Nang lang lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Blei jong ngi U Jisu Khrist uba la ai ba ïa kane ka lad sa shisien pat ha kane ka janmiet. Haba ngi ïoh ban ïa mane, ban ïaroh, ban pynkhraw, ban shakri ïa ka kyrteng kaba khraw ka jong u. Nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong ngi U Jisu Khrist, uba long u nongpynim jong ngi. Bad nga ai khublei ruh na ka bynta jong phi kiba long ka sien kaba nyngkong lehse phi wan ha kane ka jaka ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw bad ngi. Nga ngeit ba kan ym dei tang kane ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh, hynrei phin nang ïai wan na ka por sha ka por ha kane ka jaka ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu u nongpynim jong ngi. Bad ha kane ka por nga ai khublei ruh na ka bynta jong phi kiba ju peit na ka por sha ka por lyngba kane ka YouTube channel. Phi pynlut ïa ka por jong phi ban ïa mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad kumjuh don na pdeng jong phi kiba dang dei ka sien kaba nyngkong ba phi peit, nga ngeit ba phin nang ïai peit na ka por sha ka por ban ïa shakri lang bad ngi ïa ka kyrteng ka jong U Jisu u nongpynim jong ngi. Bad ha kane ka por ngan poi pat sha kawei ka bynta haba ngan leit ban pynkyntang ïa kane ka por sha U Trai. Bad shuwa ba ngan pynkyntang, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Bad kum ka dak ba ngi ïeit palat ïa U Jisu uba la ai kane ka ktien, nga kyrpad ïa phi ki para bangeit, phin ïa ïeng lang. Ka kitab Salm kaba 133, ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad, katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh, bad kaba tuid ïa ki ñiuhmoh, ïa ki ñiuhmoh u Aron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u, kum ki umjer u Hermon, kaba hiar halor ki lum Seion. Naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu, ïa ka jingim kaba ha la karta keiñ. Ka Salm kaba 133. Ha khmih, to kyrkhu ïa U Trai, phi ki shakri U Trai baroh, kiba ïeng ha ïing U Trai mynmiet, to rah ïa la ki kti sha ka jaka kyntang, bad to kyrkhu ïa U Trai. To U Trai un kyrkhu ïa me na ka Seion, uta keiñ uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Tang ïa lang khmat jong U Blei ha kane ka por. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Pa sa shisien pat keiñ Trai ha kane ka miet ko Pa. Ngi ainguh ïa me keiñ ko Pa, A Blei jong nga, ba ngi don ïa me keiñ ko Pa, U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei keiñ Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba me ai kane ka lad sa shisien pat ha kane ka janmiet ko Pa, haba ngi ïoh ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Ba ngin ïoh pat Trai ban sngap bad ban ïohsngew ko Pa ïa ka khubor ka jong me lyngba u shakri jong me ko Pa. Ngi da pynkyntang noh sha me ko Trai kane ka por baroh ko Pa. Ngi aiti noh sha me keiñ Trai, A Blei, kum kita ki jingkñia kiba im kiba pynsngewbha ha khmat jong me ko Pa, A Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, me wan ban ïashem bad ngi ha kane ka jaka. Me wan ban pynshlei ïa ngi iwei pa iwei ko Pa. Me wan ban buh hapoh ka dohnud jong ngi ko Trai, A Blei jong nga. Trai, ïa u smai jong me ko Trai, uba nang kyrkhu ko Trai, A Blei jong nga Jisu ba kordor. Trai, ngi wan sha me ko Pa kane ka miet ko Pa. Ngi ong Trai, ngin ym mih na kane ka jaka ko Pa, A Blei jong nga. Trai, lymda ngi mad keiñ Trai ïa ka jingpynthymmai ka jong me ko Pa, A Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid jong U Blei ko Pa, ngi wan sha me ban ong ko Pa, ngi donkam ïa me keiñ Jisu, A Blei jong nga. Men pynkhiah ïa kiba pang ko Pa, A Blei jong nga. Men pynim ko Trai ïa kiba jynjar ka mynsiem ka jong ki ko Pa. Ba men don ryngkat bad ngi keiñ Trai, A Blei jong nga, haduh kaba kut ko Pa, A Blei jong nga. Trai, ngi ngeit ba ngin ïohi ki kam bakhraw jong me ko Pa. Shim ïa kane ka por baroh kaba dang sah ko Pa. Ngi aiti sha me ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pan na me ko Pa. Amen. Amen. Te kane ka por ngan leit pat sha kawei bynta kaba ngan aiti ha ka praise and worship team. Ba in ïalam ïa ngi hapdeng kane ka por. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi phi kmen haba phi wan sha kane ka jaka? Baroh ngi kmen dei. Namar balei haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Trai em, ngi dap da ka jingkmen ma u ai ngi, dei kata ka jingkmen kaba dap kaba shlei te, kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Ta ka daw dei ma u ba la ai kane ka jingkmen. Amen. Haleluya. Te kane ka por baroh ngin ïoh kaba ngin ïeng lang kane ka por, ngin ïaroh, ngin mane ka kyrteng ka jong U Trai. Bad shuwa ba ngin poi sha ka jingïaroh, shuwa ba ngin poi sha ka jingïaroh, Ai ba ngin khot shuwa ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai, ngin rwai kawei ka jingrwai, ngin khot kyrpad shuwa ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Bad hi na kata ngin poi sha ka jingïaroh. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Mynsiem Bakhuid, to wan. Wan shong hapoh dohnud jong nga. A Trai, nga thrang ïa me. A Trai, nga sdiang ïa me. A Trai, nga donkam ïa me. Ym don shuh da uwei nalor jong me. A Trai, nga thrang ïa me. A Trai, nga thrang ïa me. O A Trai, nga sdiang ïa me. O A Trai, nga donkam ïa me. Ym don shuh da uwei nalor jong me. Mynsiem Bakhuid, to wan. Ngin ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai wan ha kane ka jaka. Haleluya. Ngin ainguh, ngin ainguh ha kane ka por. Haleluya. Trai ngi ainguh, A Trai, ïa u Mynsiem Bakhuid u jong me kane, A Trai, wan ha kane ka por kane, A Trai, just phi. Ïarap ïa kane, A Trai, nang shakhmat, A Trai, ba ngin mane ïa me, A Trai, ngin mane ïa me ïa u Mynsiem ka jingshisha kane, A Trai. Kumjuh, A Trai, kane ka por, A Trai, just ngi ngeit skhem, A Trai, just ngi pynsleh ïa ngi iwei pa iwei, A Trai, na ka ding ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai. Trai, da lade ngi long ki briew kiba tlot, ki bym don bor, ki bym long ei ei kine, A Blei jong nga, A Trai. Ngi donkam ïa ka jingpynshait bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Bad khamtam kane, A Trai, haba ngi ïaroh, ngi mane, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, A Trai. Ym dei da ka bor ka jinglah ka jong ngi, ym dei, A Trai, da kata ka hok ka jong ngi kane, A Trai. Hynrei kan long da ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me kane, A Trai. Ma khlem u Mynsiem Bakhuid jong me ngim lah ban leh ei ei kane, A Trai. Tang ngi donkam palat ïa ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me kane, A Trai. Bad kumjuh, A Trai, men kyrkhu, A Trai, just ïa ka jingïaroh bad ka jingmane kane, A Trai. Haba ngi ïaroh, A Trai, haba ngi mane, A Trai, kan long naduh ka shyntur ka dohnud ka jong ngi kane, A Trai, just bad kumjuh, A Trai, just ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Amen. Namar ngi lah ban ïaroh, ngi lah ban mane, ta ka daw kaba kongsan ka long ba ngin pdiang sngewbha sha u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Haleluya. Ma ba kynmaw U Jisu ruh u ong kumno, ki synran shuh ki la mut ban leh ïalap, la kwah palat ban leh ïalap. Hynrei U Jisu u ong, ap shuwa, ap, pynsleh phi da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ta ka daw kane ka por ruh shuwa ngin poi sha ka jingïaroh jingmane, ngi pdiang sha u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim jong ngi bad kumjuh ruh ngi don ïa ka jingkah jong ka snam. Amen. Namar haba ngim don ïa u Mynsiem Bakhuid, ngim don ïa ka jingkah jong ka snam, em. Kynmaw kane ka haw haw kaba ngi im ki don kiei kiei kiba wan ban ïaleh ha ka jingim jong ngi. Ta ka daw ngi hap ban don barabor ha ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por nga ainguh sha U Trai bad ngi ïoh sha ka jingrwai mo, ngi dang shu ïoh thymmai kane ka jingrwai. Kumno ba U Trai u la sei, khamtam kane kong eh ïa nga mo, nga ngeit ïa phi ruh u la sei na ka pung ktieh hor. Ïa kaba u Soitan u la, ha ka por ngi pat tip ïa U Trai, u Soitan u la pynngam ïa ngi sha kata ka pung ktieh hor. Hynrei U Trai u la sei ïa ngi na kata ka pung ktieh hor. Bad u la rah, u la pynïeng ïa ngi ban pynïeng halor jong u mawsiang. Amen. Ngin leh kmen ha khmat jong U Trai ha kane ka por. Amen. U Trai u la pynim ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin rwai na ka jingrwai. Mo, ngin ïa pynbud. Hooid, ka dang dei ka jingrwai kaba thymmai. Nga ngeit phin ïa shim bynta lang. Amen. Trai, ïa nga me la pynim na pung ktieh hor, ïa nga me la sei, ïa nga me pynim ei. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Trai, ïa nga me la pynim na pung ktieh hor, ïa nga me la sei, ïa nga me pynim ei. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Halor ka diengphna me la shah ïa ki pop jong nga. Ban kit ban bah da ka snam me la sait ïa nga. Katno jingïeit jong me ka khraw palat ïa mynsiem jong nga ban pynim ei. Ngam lah khlem da siew kylliang jingïeit jong me ïa nga. Trai, me shah ha diengphna. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ïaroh U Trai, u ai ngi jingrwai bathymmai. Trai, ïa nga me la pynim. Na pung kti ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim ei. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Trai, ïa nga me la pynim. Na pung kti ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim ei. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Halor ka diengphna me la shah ïa ki pop jong nga. Ban kit ban bah da ka snam me la sat ïa nga. Katno jingïeit jong me ka khaw palat ïa mynsiem jong nga ban pynim ei. Ngam lah khlem da siew kylliang jingïeit jong me ïa nga. Trai, me shah ha diengphna. O ngin rwai haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Halor ka diengphna me la shah ïa ki pop jong nga. Ban kit ban bah da ka snam me la sat ïa nga. Katno jingïeit jong me ka khaw palat ïa mynsiem jong nga ban pynim ei. Ngam lah khlem siew kylliang jingïeit jong me ïa nga. Trai, me shah ha diengphna. Bad ngin rwai haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. Ïa nang em baroh. Amen. Trai u ai ka jingrwai kaba thymmai, namar balei ngi donkam sha ka jingrwai kaba thymmai. Trai la sei ïa ngi na ka pung kti ahor. Haba ong ka ahor phi sngewthuh em? Katba nang ïaid kata nga nang ngam. Kata katba ngi nang don ha ka pyrthei em? Ngi dang ïaid ha ka pyrthei kata ngi nang ngam ha ka jyrsieh jong ka pop. Hynrei U Trai u sei ïa ngi na kata ka ahor, pynïeng ïa ngi halor mawsiang. Amen. Ba mynta pat ngi im na bynta jong no mynta? Na ka bynta jong U Trai. Salm kaba 118 ka ong kumno? Ngan ym ïap, ngan im bad ngan pynbna ka jingleh jong U Trai. Ta ka daw nga ngeit kiba wan ha kane ka por ka dei phi la mad lyngba ki jingeh, ki jingïaleh, ki thma ka jingim. Dei ne em? Haba phi la mad ïa U Trai, ba U Trai u la pyllait ïa phi na ka jingïap, U Trai u la pyllait ïa phi na ka jingpang ka jingshitom kaba phi la dei ban ïap. Te phin leh kumno mynta? Ngin nang leit biang sha ka pyrthei? Ngin leh kumno? Ngin phla ïa U Trai. Amen. Ngin phla ïa U Trai. Haleluya. Hato ngi long ki nongphla ki jong U Trai? Amen. Ngin ïa thap kti ki jong ngi. Trai, ïa nga me la pynim. Na pung kti ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim ei. Kti jong me ka dap. Balei shisien. Trai, ïa nga me la pynim. Na pungkti ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Halor ka diengphna me la shah jong nga. Ban kynban ba ka snam me la sah ïa nga. Katno jong ïa ki pop jong nga ban pynim. Ngam lah ban siew pynbiang jingïeit jong me ïa nga. Trai, me shah ha diengphna. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Rai tang ma phi kane ka por. Trai, ïa nga me la pynim. Ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim. Ka kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Shisien. Trai, ïa nga me la pynim. Pungkti ahor ïa nga me la sei, ïa nga me pynim. Kti jong me ka dap kyrhai ha nga. Trai, namar jong me nga im mynta. Halor ka diengphna. Halor ka diengphna me la shah ïa ki pop jong nga. Ïa ki pop jong nga ban pynim. Ngam lah ban siew pynbiang jingïeit jong me ïa nga. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. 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 Ïa U Trai. Haleluya. Trai u la pynim ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Te ka daw ba ngi wan sha U Trai em, ngim dei ban wan da kato ka mynsiem ban ong ba ngi dang kynmaw beit ïa ka pop te. Ngin kynmaw beit ïa kaei kaba u la pynim ïa ka jingim jong ngi. Haleluya. Bad ha kane ka por, katno ngut na pdeng jong phi phi la mad sha ka jingkyrkhu jong U Trai? La mad ka jingkyrkhu? Nga ngeit hooid ki dang don na pdeng jong phi, ki dang don on the process, ki dang ïaid ha ka lynti ba kin ïoh mad ka jingkyrkhu jong U Trai. Hynrei kawei pat ka jingkyrkhu em kaba U Blei u theh ka jingim jong ngi, ka long ba ngi ïoh ïa U Jisu Khrist te ha ka jingim jong ngi. Te ka daw wat ong ba ngam pat mad ïa ka jingkyrkhu. Bun sien ki briew da kylli ki ong ba, da kylli ki ong ba U Trai um pat kyrkhu ïa nga. Ïa kaba sngewsih em, u la dep ai te ngi, U Jisu Khrist u la dep ai naduh 2000 snem mynshuwa. Hynrei ki ong um pat kyrkhu. Hynrei lada ngi ngi nang ban sngewnguh ïa U Trai em, lada ngi nang ban sngewnguh ïa U Trai, ka jingkyrkhu ka la bud lypa ha ka jingim jong ngi. Amen. Ai ba ka jingkyrkhu jong U Trai kan tuid ha ka jingim jong ngi. Amen. Ngin ïa rwai ka jingrwai jong ka jingkyrkhu. Haleluya. Haleluya. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Sa shisien. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu kyrkhu. Long ba la kyrkhu kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Nga long u briew kyrkhu, kane nga dap kyrhai. Nga bam jangkuk nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me namar nga long ba la kyrkhu, kane nga dap kyrhai. Nga bam jangkuk nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me A Trai. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Shisha ngi long ki briew ba la kyrkhu. Sa shisien. Oh, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ka ktien jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngan pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi. Oh, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Shisha ki briew ba la kyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ma phi sha phin kham pynjam man ïa ngi. Namar ngi baroh kiba poi ïa kane ka jaka ngi dei kiba la mad shisha ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Amen. Amen. Nga long ba la kyrkhu, kane nga dap kyrhai. Nga bam jangkuk nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah ka long mynta. Nga long ba la kyrkhu, kane nga dap kyrhai. Nga bam jangkuk nga biang nga don ngam donkam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me A Trai. Oh, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Oh, jingkyrkhu ka Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ka ktien jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingduwai. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi. Ka ktien jong me ka da lei lei wat khuslai. Ngin pyntip da ka jingduwai. Shisha kan ri jai jai ïa ngi. Oh, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingkyrkhu ka tuid tuid tuid. Jingpynslem the the the. Jingpynslem the the the. Long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Oh, jingkyrkhu ka tuid. ki briew ba la kyrkhu. Ym don shuh kum U Trai. O don shuh kum U Trai. Ym don shuh kum u. Ym don shuh kum u. Shisha me long U Blei babha, shisha me long U Blei babha. Wanrah la ki kti ban ong shajrong. Ym don shuh kum U Trai. Ym don shuh kum U Trai. Ym don shuh kum u. Ym don shuh kum u. Shisha me long U Blei babha, shisha me long U Blei babha. Ngin rah la ki kti ngin ong kumno. O jingkyrkhu ka tuid tuid tuid, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid, jingsneng te te te, jingsneng te te te. Long la kyrkhu, long la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Amen. Nga kwah mano ba la mad ha jingkyrkhu, nga kwah phin ïarah la ki kti. Ong haleluya. Ïaroh ïa U Trai. O jingkyrkhu ka tuid tuid tuid, jingkyrkhu ka tuid tuid tuid, jingsneng ka te te te, jingsneng ka te te te. O long la kyrkhu, long la kyrkhu. Shisha ngi long ki briew ba la kyrkhu. O jingkyrkhu ka tuid. O long la kyrkhu, long la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ka kti jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai jong ngi. Ka kti jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Da jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong ngi. Ka jingsuk jong U Blei shisha kan ri jai jai ïa ngi. O jingkyrkhu, o jingkyrkhu, o jingkyrkhu. Ym don shuh kum U Trai. Ym don shuh kum U Trai. Ym don shuh kum u. Ym don shuh kum u. Shisha me long U Blei babha, shisha me long U Blei babha. O rah la ki kti jrong ngin ong. O jingkyrkhu tuid. Jingsneng te te te, jingsneng te te te. Long la kyrkhu, long la kyrkhu. Shisha ngi long ki briew ba la kyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai ba. Ka dohnud kaba kmen ka long kaei? Ka dohnud ba kmen long ka. Ka dohnud ba kmen long ka dawai babha. Shisha long ka dawai babha. Shisien. Ka dohnud ba kmen long ka dawai babha. Ka dohnud ba kmen long ka dawai babha. Ka dohnud ba kmen long ka dawai babha. Shisha long ka dawai ïa nga. Jingsngewsih kam lah. Shisha da lei lei kan ym lah. Jingsngewsih, jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Shisha da lei lei kan ym lah. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen. Ka dak jong ka jingkmen, ka jingkit suda. Shisha ngan kiba mynta. Shisha ngan kiba mynta. U Mynsiem jong nga. U Mynsiem jong nga. U Mynsiem jong nga leh nga shisha. Kumno, kumno ki shad? ka dawai ïa nga. Jingkmen jong U Trai long, jingkmen jong U Trai long ka, jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Shisha long ka bor ïa nga. Jingsngewsih kam lah, jingsngewsih kam lah, jingsngewsih kam lah ban pynsngewsih ïa nga. Shisha da lei lei kan ym lah. U mynsiem jong nga, u mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. U mynsiem jong nga leh kmen shisha mynta. Sha nga. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ka sngi ngi sngewnguh ba ngi don ha kane ka jaka. Nga bad ka rat thap ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi don ha kane ka jaka ba ngin ïeng ha kaban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ngi sngewnguh ruh ïa phi sha kiba ïadon bynta lem bad ngi. Bad ngin ïa leit ban ïaroh shuh shuh ïa U Trai namar ka jingbha ka jong u, ka jingkhraw ka jong u, ka bym lah ban ïanujor, namar u la pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw. Amen. Mynta ngi la long kiei? Ki jingthaw kiba thymmai. Kiei? Ki jingthaw kiba thymmai. U Trai u la pyllait ïa ngi. Ngin ïa rwai kato mynsiem ka sting haba ngi wan sha me. Come on, Isaac. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun ba kat kane. Mynsiem ka sting, mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingkmen bad ka jinghun ba kat kane. Ngin ong noh. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long u briew uba la jinglong basniew baroh ha nga ki. Hynrei haba nga phai sha me baroh me la. Nga long u briew la shah tim ram. Nga long u briew uba la shah tim ram. Jinglong basniew baroh ha nga ki. Hynrei haba nga phai sha me baroh me la. Nga long jingthaw. Nga long. Nga long jingthaw. Nga long jingthaw. U briew ba thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ngan rah la ki kti, ngan ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan mane ïa me, ngan rah ban ïaroh ïa me bad sha bymjukut. Ngan mane ïa me. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long u briew ba la kumno? Nga long u briew uba la jinglong basniew baroh. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. Nga long u briew. Nga long u briew uba la shah tynrap. Jinglong basniew baroh ha nga ki pap. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. Nga long jingthaw thymmai. Nga long. Nga long jingthaw thymmai ngi ong ba. Nga long jingthaw thymmai. O nga. O nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ngan rah la ki kti ban ïaroh ïa me bad shaphang jukut ngan mane ïa me. O ngan rah la ki kti ban ïaroh ïa me bad shaphang jukut ngan mane ïa me. U briew ba thymmai, nga long jingthaw thymmai. O nga long jingthaw. Nga long jingthaw. U briew ba thymmai. Ïaroh Trai. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi ki long sha ki jingthaw ki thymmai? Mynshuwa ngi long ki jingthaw kiba rim, ngi long kiei kiei kiba rim. U ong, ka ktien jong U Blei ka ong kiei kiei kiba rim ki duh noh te ha khmih ki jia long kiei kiei kiba thymmai. Amen. U Trai u thaw thymmai ka jingim jong ngi. Bad haba ngi long ki briew kiba thymmai, ngin phla ïa U Trai. Amen. Ngin ong ka pyrthei kan mlah shuh ïa ngi. Amen. Bad haba ngi shakri U Trai em, ka jingkyrkhu ong ïa phi ka la bud lypa te. Ym donkam ïa ba ngin pan A Trai kyrkhu ïa nga em. Mynne haba nga rwai to ka jingrwai ba ong jingkyrkhu ka tuid em, ka ktah bha te, ka ktik bha ïa nga namar balei. Ngan ïathuh ïa phi, bun ma ki briew ha kane ka sngi mynta ki wad ïa ka jingkyrkhu. Ki briew jong ka pyrthei ruh ki ïoh te ka jingkyrkhu, nga lyngngoh. Nga ong balei Trai, balei Trai haba ki briew jong ka pyrthei kim shakri ïa me hynrei katta ruh ki kham riewspah ban ïa ki briew ki jong U Blei. Ka pynpyrkhat ïa nga, phi kynmaw ha kaba u Soitan u pynshai ïa U Jisu, u ong lada dem bad mane, u ong ngan ai lut te ka pyrthei. Kynmaw ba ym dei tang U Blei uba lah ban kyrkhu. Mat u Soitan ruh u lah ban kyrkhu. Te ngi kwah ïa ka jingkyrkhu jong no, ngi kwah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ne ngi kwah ïa ka jingkyrkhu jong u Soitan ne? Amen. Phi tip haba U Blei u kyrkhu em, ka jingkyrkhu jong U Trai em kam pynlang kano kano ka jingsngewsih. Proverb ka ong kumta, kam pynlang kano ka jingsngewsih. Hynrei haba ka pyrthei ka kyrkhu, ba u Soitan kyrkhu em, don tang shibun ka jingsngewsih. Ta ka dang peit ki briew jong ka pyrthei. Bun ki nongrwai jong ka pyrthei, ki briew kiba riewspah, mo, ki sportsman, kiba ïalehkai, kiba riewspah. Nga lyngngoh balei pat ki dang pynïap ïa lade. Ma kam don ka jingsuk, u Soitan em u kyrkhu kein dang sdang. Hynrei kaba kut em ka mut kaba shyrkhei. Ta ka daw ngi donkam beit ka jingkyrkhu jong U Trai. Nga sngewkwah ba ngin rwai beit na katu ka jingkyrkhu ka tuid. Nga sngewkwah namar balei ka don ha ka dohnud ba ngi, mo, u Soitan mynta ruh u khring te ki briew ki jong U Blei wat kiba la, mo, kiba la pdiang ïa U Trai. Leh noh na kane, leh noh na katai ba ngin, mo, ïoh jingkyrkhu. Ta ka daw ngi donkam ïa ka jingkyrkhu kaba na U Blei. Amen. Ym dei da ka jingkyrkhu, ong u Soitan ym treh ka jingkyrkhu jong me. Ma u Soitan phi i, haba u Soitan em kyrkhu, ka long hangto hangto te phi. Nga peit ki nongrwai pyrthei em, shapoh phareng eh ngin phi rwai tang shi bnai ar bnai, ani ki la paw bha. Katba ki nongrwai ki jong U Blei pat, ani kat lano kin kiew. Hynrei nga ainguh U Trai haba ki nongrwai ki jong U Blei pat ki kiew em, kim ju hiar. Hynrei haba ki nongrwai jong ka pyrthei ki kiew, Soitan ha kano kano ka por u lah ban pynhiar ïa ki. Ka long kumjuh ïa ka jingkyrkhu ruh. Haba ka jingkyrkhu jong ka pyrthei em ka kiew, ngim lah ban tip ha kano kano ka por ka lah ban hiar. Hynrei haba ka jingkyrkhu jong U Trai ka tuid em, ngin long beit ki briew ba kmen. Amen. Haleluya. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingkyrkhu ka theh, theh, theh. Jingkyrkhu ka theh, theh, theh. Long ba la kyrkhu, kyrkhu, kyrkhu. Long la kyrkhu, kyrkhu, kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Sa shisien. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingkyrkhu ka tuid, tuid, tuid. Jingpynshlur theh, theh, theh. Jingpynshlur theh, theh, theh. Long ba la kyrkhu, kyrkhu, kyrkhu. Long ba la kyrkhu, kyrkhu, kyrkhu. Ngi long shisha ki ngi hap ong nga long. Nga long ba la kyrkhu, kane nga dap kyrhai. Ka bam jaiñ kum nga biang, nga don ngam don kam ban khuslai. Sa kaei ba ngan kylli, ngam don ei ei ruh em. Kaba sah mynta ka long kane ïaroh ïa me A Trai. Jingkyrkhu tut tut tut, jingkyrkhu tut tut tut, jingslem the the the, jingslem the the the. Long la kyrkhu kyrkhu, long la kyrkhu kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ka ktien jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha kaei kaei baroh ngin pyntip da ka jingduwai. Jingkyrpad bad jingainguh pyntip jingpan jong phi. Kan ri jai jai ïa ngi. Ka ktien jong me ka ong da lei lei wat khuslai. Ha pyntip da ka jingduwai, da jingkyrpad bad jingainguh. Jingkyrkhu jong U Blei shisha kan ri jai jai. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Oh jingkyrkhu. Oh jingkyrkhu. Oh jingkyrkhu. Long la kyrkhu, long la kyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Ym don shuh kum U Trai, ym don shuh kum U Trai, ym don shuh kum u, ym don shuh kum u. Shisha me long U Blei babha, shisha me long U Blei babha. La la ki kti shajrong ban ong. Oh jingkyrkhu. Ngi long shisha ki briew ba la kyrkhu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Haba ngi pyrkhat ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai em, ka pynkmen ïa ka ngi iwei pa iwei. Amen. Namar ba nga la ong mynne haba U Trai u kyrkhu em pynlang re kano kano ka jingsngewsih. Amen. Tang daw ngin shakri beit U Trai, haba ngin shakri U Trai ka jingkyrkhu ka la tuid hi. Amen. Hangne ka por ngin poi noh sha kawei ka bynta kata ka jing, ngin mane ïa U Trai, ngin, to kane ka por ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi. Ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi bad ngin pyrkhat shisha ïa ka jingïeit ka jong U Trai ka jingim jong ngi. Bad haba ngi wan ha kane ka jaka em, ngin ong A Trai, ma nga biang sa shisien ngi wan ha kane ka jaka. Ma nga biang sa shisien ïa kaba ngan ainguh, ïa kaba ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Oh, nga tip na pdeng jong phi bun. Wat ha ka jingim ka jong nga ruh nga ïeng hangne, nga la dei ban ïap ha ka jingpang, nga la dei ban ïap ha ki accident, nga la dei ban ha kiba bun bynta jong ka jingim, hynrei U Trai u sei ïa ka jingim jong ngi ba ngin long shisha ki shakri ka jong U Trai. Bad ha kane ka por ai ngin phlang ong A Trai, ma nga biang sa shisien ngi wan ha kane ka jaka ba ngin mane, ba ngin shakri ïa ka kyrteng ka jong me. Sngew A Trai ïa ka jingkhot ka jong ngi. Sngew ïa ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane ka jong ngi. Haleluya. To kane ka por ai ngin, haba ngi rwai, ai ngin puson ïa kaei ki kyntien kiba la buh hapdeng jong ngi, ngin puson. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, haba ngin rwai da ka jingshemphang, ngin rwai da ka jingshemphang, ngin rwai da ka dohnud hi. Ym dei kaba shu pyndep rukom, ym dei tang ba shu pyndep tang ka duty. Hynrei kan da long da ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ha Trai, nga biang sa shisien nga wan ban kynduh biang ïa me. Ha kane kajuh ka jaka nga ïadon bad me. Ha Trai, ma nga biang sa shisien nga tip me ithuh keiñ ïa nga. shisien ngin rwai. A Trai, ma nga biang sa shisien. Nga wan ban kynduh biang ïa me. Ha kane kajuh ka jaka. Nga ïeit ïa don bad me. A Trai, ma nga biang sa shisien. Nga ïeit me ithuh kein ïa nga. Wan bunsien na me nga jai. Men jai ha jan sha me. Nga ïeit ban don bad me. Nga kwah ban don bad me. Ym don shuh kumba me, O Jisu. Me uba ïeit jong nga, ha kjat jong me nga dem, nga mane, dem ha nga, nga sngew ïa me. Me long jingphiah ïa dohnud ba sngewsih. Ym don shuh kumba me, Jisu ba ïeit jong nga. Trai, ngim don shuh A Trai, lait tang ma me Blei jong nga Jisu. Ngim don shuh A Jisu, lait tang ma me Trai Jisu. Ai ba ngin pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong me Trai ha kane ka por. Mano kein A Trai ban ïeit ma me ba men la ïeit A Trai. Trai, ka dei ïa ngi ba ngin wan sha jan jong me ban pynrit kein A Blei jong nga. Haleluya. Nga don ïano lait na me A Trai. Mano ba ïeit ma me A Trai. Namar kata nga wan pyrkhat shisha ïa ka jingïeit jong U Trai. Bunsien kum ki briew ngi shim sting palat ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Teng teng haba ngi pyrkhat U Blei u ong ïeit palat katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Nga ju puson bha ïa kata ka ktien. Barabor hooid ka dei kajuh shi kajuh ka kyntien. Kiba bun wat ki briew jong ka pyrthei ki lah ïa kata ka kyntien, hynrei hato ka ktah ne em ïa ka jingim jong ngi? Hato ngi pyntreikam ne em ïa kane ka kyntien ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei? Namar lada ym dei da ka jingïeit ka jong U Trai ngi la ïap. Lada ym dei da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong U Trai, ngi la ïap lut baroh. Ktien jong U Blei ka ong, namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u ym shym la bang duh ïa ka jingim jong ngi. Kumta ka dei ïa ngi ba ngin shu ïaroh beit ïa U Trai. Ka dei ïa ngi ba ngin shu mane beit ïa U Trai. Ngim don ei ei. Ngim don ei ei. U Blei um kwah ei ei ïa ngi, um kwah ïa ka ksiar, um kwah ïa ka rupa, um kwah ïa ka jingdon, ïa ka spah ka jong ngi, um kwah. Hynrei u kwah ïa ka dohnud ka jong ngi. Hato ngi ai ne em ka dohnud ka jong ngi sha U Trai? Ai ba ngin shu pyrkhat beit ïa ka jingïeit jong U Trai. Ka la biang ïa ngi. Kum ki briew bunsien ngi klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Bunsien ngi kynmaw ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bunsien ngi kham pynlut por ban ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, jong kane ka doh. Ktien jong U Blei ka ong kaei kaei kaba ngi ïohi ka long tang shibit. Kaei kaei kaba ngi ïohi ka long tang shibit, hynrei kaei kaei kaba ym ïohi ka long sha bymjukut. Hooid, ngim pat ïohi ïa ka snam ka jong U Trai, ngim pat ïohi ïa U Jisu. Hynrei ngi don ka jingngeit ba kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa u markhmat. Ïa ïa U Trai, U Blei u la phah ïa la u jong u Khun, u la kha marwei. Ngin shu sngewthuh beit ïa ka jingïeit ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Ngin shu ong, Trai, ngin shu ainguh beit ïa me. Namar haba ngi nang ban ainguh ïa U Trai, haba ngi nang ban pynrit ïalade ha khmat jong U Trai, haba ngi nang ban ïam. David u ong ka dohnud kaba lwet, kaba pait, kata ka dei ka jingkñia kaba U Blei u sngewbha. Haleluia. Ngin shu ong beit, Trai, ma nga biang sa shisien. Ha Trai, nga biang sa shisien. Nga wan ban kynduh biang ïa me. Ha kane kajuh ka jaka. Nga ïeit ban ïadon bad me. Ha Trai, ma nga biang sa shisien. Nga tip me ithuh keiñ ïa nga. Wat la bunsien na me nga jia. Mem jia, hajan sha me sa shisien. Ha Trai, ma nga biang sa shisien. Nga wan ban kynduh biang ïa me. Ha kane kajuh ka jaka. Nga ïeit ïadon bad me. Ha Trai, ha Trai, ma nga biang sa shisien. Nga tip me ithuh keiñ ïa nga. Wat la bunsien na me nga jia. Mem jia, hajan sha me. Nga ïeit ban don bad me. Nga kwah tang ban don bad me. Ym don shuh kumno me, O Jisu. Me uba ïeit jong nga, ha kjat jong me nga dei, nga mane kren. na me A Trai. Ai ngin rwai tang ka sur ka jong ngi, ngin puson ïa ka ktien. A Trai, namar kata nga wan sha me. Nga tip me wan sha nga. Nga don ïano lait na me A Trai. Mano ban ïeit kum ma me A Trai. Namar kata nga wan sha me. Nga tip me wan sha nga. Nga ïeit ban don bad me. Nga kwah tang ban don bad me. Ym don shuh kum ma me, O Jisu. Me uba ïeit jong nga, ha kjat jong me nga dem, nga mane, kren ha nga, nga sngap ïa me, me long jingkhiah ïa dohnud ba sngewsih. Ym don shuh kum ma me, Jisu ba ïeit jong nga. Sa shisien ngin rwai, to ong ha kjat jong, ha kjat jong. Nga dem, nga mane, kren ha nga, nga sngap ïa me, me long jingkhiah ïa dohnud ba sngewsih. Ym don shuh kum ma me, Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya Trai. O ngi sngewnguh ïa ka jingïeit ka jong me keiñ A Blei jong nga Trai. Haleluya Trai. O haleluya Trai. O ngi ïa skhem keiñ A Trai, me la theh noh ïar buk buk A Trai, Jisu, u Mynsiem Bakhuid jong me A Trai. Ïa ka jingïeit ka jong me, ka jingim ka jong ngi A Trai. Sa kaei pat keiñ A Trai, ngim don kam ei shuh, hynrei tang ba ngin shu ïaroh, ba ngin shu mane beit ïa ka kyrteng ka jong me A Trai. Haleluya Trai. Me ngin skhem A Trai, me da pdiang hun ïa ka jingïaroh bad ka jingmane ha ka kti ka jong me keiñ A Trai. Ba ka kiew sait ïa ka khet ka jingisynei ka jong me keiñ A Trai, kum kata ka jingïohi thang keiñ A Blei jong nga Trai. Haleluya Trai. Ngin ngeit skhem A Trai, me da pdiang hun keiñ A Trai, Jisu. Ïa ka dohnud ka jong ngi Trai, ha khmat jong me Trai. Ngin ngeit skhem A Trai. O ngi dei pan ïa kane baroh keiñ A Trai. Ha ka kyrteng ka jong me Jisu ngi duwai. Haleluya. Amen bad amen. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei bad nga ai khublei na ka bynta kane ka praise and worship team kaba la ïalam ïa ngi sha ka khet jong ka jingmane bad ïaroh. U Blei u nang kyrkhu ïa phi bad u nang pyndonkam ïa phi ha ki por baroh kiba nang wan. Te ha kane ka por phi lah ban shong shipor. Ngin poi pat sha kawei ka bynta ha kaba ngin ïoh ban mane ban shakri ïa U Trai ha ki jingainguh ki jong ngi, ha kaba ngin leit ban bet ïa une u symbai sha ka kam ka jong u. Bad shuwa ba ngin leit ban bet ïa une u symbai sha ka kam jong u, nga khot shane shakhmat ïa i Bah Pynsngain Mukhim, in wan ban duwai bad ban kyntang ïa kine ki jingainguh ki jong ngi. Ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, sa shisien ngi wan ha khmat jong me ko Pa ha kane ka por ban ainguh ïa me ko Trai Jisu ïa kaba me la kyrkhu A Trai ïa ka jingim ka jong ngi A Trai bad ïa ka jingdonkam ka jong ngi kiba man la ka sngi. Trai, ngi ainguh ïa me ba me kyrkhu ïa ngi A Trai. Kumba ka ktien ka jong me ka ong A Trai, ïa uta uba shakri ïa me A Trai men kyrkhu ïa ka um, men kyrkhu ruh ïa u kpu bad men shim ruh ïa ka jingpang na ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi da sngewnguh shisha A Trai, dei ka jingkyrkhu jong me A Trai kaba ngi long kumne A Trai. Bad Trai, me la kyrkhu ruh A Trai ha ki kam ki kti ki jong ngi ko Trai Jisu. Bad shisha A Trai, ngim shym la long kita kiba thylli Trai haba ngi wan ban shakri ïa me. Kumta A Trai ngi wan ruh ban wanrah ïa une u symbai A Trai ban bet na ka bynta ka jingpynïaid A Trai Jisu, ban pyntyllun A Trai Jisu ïa ka gospel ka jong me ko Trai. Kumjuh A Trai Jisu, da ka mynsiem ka jingsngewnguh ïa me ko Trai Jisu, ba ngi kynmaw ruh A Trai Jisu ba ka jingai kaba kham khraw bad kaba kham bha tam dei ka jingai ka jong me Trai Jisu halor jong ka diengphna, ïa kaba A Trai ngi ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kumta Trai Jisu beit, da ka jingsngewnguh ïa kata ka jingai ka jong me Trai Jisu beit, ba ka ktien jong me Trai na Ki Kam Apostol ka lynnong ba 20 ka ong Trai, kham lah kaba ai ban ïa kaba pdiang. Kumta Trai Jisu beit, ngi wan ha khmat jong me ban ai ïa une u symbai ko Trai Jisu beit, ban kyrshan A Trai ïa ka gospel ka jong me ba kan leit, ba kan pur kylleng satlak jong ka pyrthei ko Pa. Kumta Trai Jisu beit, kumba ka ktien jong me ka ong ko Pa, ngin bet A Trai Jisu beit da ka jingsngewrit, ngin bet da ka jingla kloi A Trai Jisu beit, da ka jingkmen ko Pa, namar mem mon A Trai bad mem pynbor ïa ngi ba ngin bet da ka jingjubor ko Trai. Bad Trai, ngi da duwai ko Pa Trai Jisu beit, me da kyrkhu noh ïa kawei pa kawei kti Trai Jisu beit, ïa kaba ki ïoh ban bet ha kane ka janmiet ko Trai Jisu beit, me da kyrkhu ïa ki ïa ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ, me da kyrkhu ïa lehse ha ki kam ki kti jong ki ko Trai Jisu beit, kaba ki trei, la ka dei ka kam rep kam riang, la ka dei ka kam shakri ruh ko Trai Jisu beit, la ka dei ka kam sorkar lane ka kam business ruh ko Trai, me da kyrkhu ïa ki iwei pa iwei ko Trai Jisu beit. Lem kumjuh ïoh don A Trai Jisu beit ki hep A Trai Jisu beit, kiba bet A Trai, kiba dang ap ïa ka kam ruh ko Trai Jisu beit, nga ngeit da ka jingngeit kin bet A Trai ba me men ïoh jaka A Trai ban kyrkhu da ka kti, ka ksang kti kaba don bor ka jong me ko Trai Jisu beit. Kumjuh A Trai Jisu beit, ngi da ngeit A Trai Jisu beit, kin da long shisha kiba kyrkhu, kiba don ha ka jingpule jingputhi A Trai Jisu beit, kin da long ba la kyrkhu shisha ko Pa, haba ki wan ban bet sha ka kam ka jong me ko Trai Jisu beit. Kumjuh A Trai Jisu beit, ngi da ngeit ba kine ki jingai ko Trai Jisu beit kin leit A Trai Jisu beit ban pynsaphriang ïa ka gospel ka jong me ko Trai Jisu beit, ban pynsaphriang A Trai ïa ka jingpynim ka jong me Trai Jisu beit shaduh kiba kut duh jong ka pyrthei Trai, kumba me ong A Trai Jisu beit. Shisha A Trai Jisu beit, lyngba une u symbai ngi ngeit ko Trai Jisu beit, kin roi A Trai Jisu beit shaei shaei ba pyndonkam ïa ki Trai Jisu beit. Bad Trai, ngi da duwai, ngi da pynkyntang noh ïa ki jingai na ka bynta ka burom ka jong me, ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi la pynkhreh ka dohnud jong phi ban ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kaban ïasam hapdeng jong ngi. Pastor i ban sa ai ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka por nga aiti biang sa shisien ha ka praise and worship team kiban ïalam ïa ngi sa kawei pat ka jingmane bad ka jingïaroh. Bad hadien kata i pastor in sa shim ïa kane ka por ba dang sah baroh. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, namar Trai, namar Trai me don. O la nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, namar Trai, namar Trai me don ryngkat bad nga. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. O nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai dien. La pynlong ïa nga, la pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Nga ym sheptieng, nga ym phai dien. La pynlong ïa nga. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Nga ym sheptieng, nga ym phai dien. O la nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylli ding, nga ym ing. Namar Trai, namar Trai me don ryngkat bad nga. U la khot ïa nga. U la khot ïa nga ha u jingïashaniah. Nga tip shisha un leh ruh ïa kata. Namar jingkular baroh kiba u don ki long hooid, amen, amen. O la nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylli ding, nga ym ing. Namar Trai, namar Trai me don ryngkat bad nga. Nga don ka jingsngewskhem, namar Trai nga tip ïa ka ktien ba me la kren. Kan ym wan tang tylli, la pyndep ïa ka man ki khmat ngi ïohi. Nga don ka jingsngewskhem, nga don ka jingsngewskhem. Namar Trai nga tip ïa ka ktien ba me la kren. Kan ym wan phai tylli, la pyndep ïa ka man ki khmat ngi ïohi, ba ngi long ki sakhi. O la nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylli ding, o nga ym ing. Namar Trai, namar Trai me don ryngkat bad nga. Hallelujah, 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 hallelujah. Trai, ngi ainguh ïa me kane ka por kaba kordor, A Blei. Lord, we come to thank you for this precious time. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ka ktien ka jong me ka la kren. And we thank you, Lord, for your word have spoken. Kane ka jingrwai ka ong, A Blei. As the song says, La ngi ïaid lyngba ka ding ngin ym ing. Though I walk through the fire, I will not be burned. La ngi ïaid lyngba ki um men long lem bad nga. I'll walk through the rivers, and yet you'll be with me. Bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa nga. And the water will not drown me. Ngi don ïa me, ngi sngewnguh ïa me Trai. We have you, Lord, and we are thankful for that. Men nang kren ha ngi. Speak to us. Men nang ai bor ïa ngi. And give us strength. Ha ka kyrteng Jisu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ngin ai thap kti ba jam sha Trai. We give God a loud clap of praise. You may be seated. Ngin ïa pule ha kane ka por na ka Salm kaba 20. We will read from Psalms 20. Shuwa kata nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng U Jisu. And before that, I'd like to greet all of you in the name of Jesus. Ïa phi kiba don hangne, bad kumjuh ruh ïa phi kiba ha ki ïing ki sem ki jong phi, nga ai khublei ha ka kyrteng U Jisu. You are here as well as you watching us from your home. We greet you in the name of Jesus. Sngewbha shisha phi wan sha kane ka jaka. It is your love for him that you have come here. Ngi sngewburom shisha ïa phi. And we honor that. Phi la wan sha kane ka jaka, bad to ngin ïa shakri shuh shuh ïa U Trai. Since you have come here, so let us serve God. Ka ktien ka jong U Blei na ka Salm kaba 20 ka ong kumne. Psalm 20 says, Ka ong, to U Trai un sngew ïa me ha ka sngi ka jingjynjar. May the Lord answer you in the day of trouble. Katno ngut na pdeng jong ngi ngim ju don jingjynjar ha ka jingim rakti? Now, how many among you would say, "I don't have any trouble in life"? Ai nguh ïa U Trai. Thank God. Don kibym ïaid ha ka jingjynjar tharai? Is there anyone who will not walk through troubles? Ki kynthei, nga ngeit iwei pa iwei kynthei I'm sure ki hap ban ïaid lem ha ka jingjynjar. Every woman goes through trouble. Lait noh tang katto katne kiba lait na ka jingjynjar. Except a very few who would not go through trouble. Lada phi ïoh makna da u syiem lane phi ïoh makna da uta uba bit, ba biang, ba riewspah, hynrei phi hap ban ïaid lem bad kane kawei ka jingjynjar. Even if you have a king or a prince or a well-to-do man, yet you go through this trouble. Ba kata ka long And that is ha ka por kaba phi pun khun. In times of conceiving a baby. Bad ha ka por ban kha ruh. And even in times of birth. Don kiba ong, em lei lei pastor, haba ngi kha, ngi kha kum ki masi ki blang na sha lum sha wah. There are some who proudly say, "Oh, we give birth like goats and sheep on the hills." Sngew kum ym don jingjynjar na phi. As if they don't go through this pain. Don kiba khlem mad ruh ïa ka jingjynjar ha ka por ba kha. There are people who do not go through that pain while delivering. Hynrei khyndai bnai te hap kit hi ha ka kpoh. But for that 9 months, they do carry in their womb. Ngi da ïaid hap ïaid de. Ym long ban ïaid normal eh namar ba i jynjar shisha mo. So it's not Khamtam da la dei ka por lei. Naduh ba pun hi mo, naduh ba pun hi nga ïohi ba bun kiba kynroi prie, kiba prie. Teng teng i kmen ïap noh ruh. So we have seen this right from the beginning, the conception of a baby, how the woman goes through these troubles. Te dei ta ter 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 hap leit check up, hap leit kynduh doktor, hap dih dawai, hap leh kiba bun bha. And so on and so forth. They have to go for diagnosis, go for a checkup, get medicines, and so on. Bad haduh ka por ban kha syndon. Till the time they give birth. Jynjar bha. Great trouble. Don ki kynthei ba khlem jynjar por kha. There are some women who don't go through this pain. Nga ïohi shisien la don uwei u bah em, uta u bah em ha ka por shuwa ban kha khun u suk kha ma u. There was a certain man, before his wife would give birth, he had to go through the labor pain. I long kumba kha pylleng shisha ka syiar. And for the wife, it was like just giving birth, delivering an egg. Uta u kpa u da suk, u da lynñiar, ani da isynei shisha. Ka shu long phi kum kata ruh. But the father had to go through the labor pain. Ka jingmaïan kaba la palat. Kumno don connection uta u kpa uba khlem don long, da dei don wire ba connect mynta to mo. Lah ban sngewthuh ïa kata mo. Ne teng teng kum long ka Bluetooth ruh mynta khlem don connection, ka don pat ka connection. Kane ka lok ka shu kha beit pet. Kaba une u shynrang u shu kban u jynjar tang ma u ruh. So this is what happens when it is really mysterious to understand without any connection. Like in modern times of technology, we see without a connection, Bluetooth connection, we do go through things. But this is something mysterious when it goes between a man and a woman. Oi, ngi tip ïa kane kawei ba uwei pa uwei u briew u hap ban ïaid lem bad ka jingjynjar. And this is what we know, that every man has to go through pains and trouble. Bad nga ai kyrteng ruh ïa kane ka jingkren, ka jingjynjar kan ym map ïano ïano ruh. And this is what I have given the name to this subject, that is, trouble will not leave anybody. Ïa ba hok ne ïa bym hok. Be it a righteous or unrighteous. Jingjynjar kan wan beit. Trouble will come to all. Sngewtynnat em wan jingjynjar? Aren't you happy when trouble comes? Sngewtynnat em wan jingjynjar? Are you happy? Sngewtynnat. No? Sngewbang kein wan jingjynjar. You should be pleased when you have trouble. Namar ba hap wan beit ka jingjynjar. Because trouble has to come. Ki jingjynjar ba hok ki long khyndiat. For the troubles of the righteous are few. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ka jingjynjar bahok ki long. The word of God says the trouble would be many. Ka Baibl ka ong ba wat u bahok ruh. Bible says even the righteous u don shibun ki jingjynjar. Has many troubles. Kat U Blei ruh u hap ban shah ïa ki jingjynjar. Even God himself have to bear the trouble. U Jisu u hap ban wan na bneng sha khyndew ban kha ïa u ha iti i sem rit, nga ngeit kam dei kaba suk ïa u. Now, for Jesus himself to come from heaven to earth and bear the trouble was not easy. Haba u shong ha bneng, khuslai ïa kaei? If he was seated in heaven, why would he be worried? Um khuslai ïa kaei kaei ruh. Not about anything. Hynrei haba u wan sha pyrthei hap kha ïa ita i sem, nga nangta tip long kumno, ka jaiñ tip don ym don, jaiñ sop don ym don, ngam tip, namar ba ka Mary ka khlem pynkhreh lypa ïa kata ban kha ïa u Jisu. Khlem don ei ei ruh em, don ki lok ruh te teng teng ban ïoh khun nyngkong. Hana da kha khun, oh, hap thied jaiñ mo hana. Now, da la kha te, kylli ki nurse, shaei ka jaiñ? Oh, mo. Khlem pynkhreh lypa, oh, donkam jaiñ mo. Ong te leh kumno, ïaid lymboit noh. Now, it so happened that even Mary was unprepared for the birth of Jesus and to be placed in a manger. So also we see there are some men or husband who are not prepared for the baby. Even the wife ruh. Sometimes even the wife would be so. Ym don nongbatai re. No one would be telling them. Sha hospital la dei sa ban kha. It is due time for them to deliver, taken to the hospital. Khlem thied jaiñ, khlem thied nep. But did not carry any clothing. Khlem jaiñ sop, khlem ei ei, mutdur beit ba kha khun ïoh free ka jaiñ ka nep ruh na U Blei. And these couple will think that they will have the garments and clothes provided for them. Ngi i hangne. So we see here ba baroh ngi hap ban ïaid lyngba ki jingjynjar. That we all have to go through trouble. Balei ki jingjynjar ki wan? Now, why do these trouble come? Ngi i u Jisu. We see Jesus u hap ban mad ïa kata. Had to bear that. Hadien nangta ynda u la heh ruh. After, when he grew up, u khlem shong aram ha ïing, u hap ban trei ruh ïa ka kam mistri ka jong u kpa. He was not resting or relaxing at home, but he had to work and help as a carpenter to his father. Ngam tip katno sien u la bom ïa ka kti ka jong u da u tyrnem. I don't know how many times did he hit his hand with a hammer. Lane la kum bakla, kum ot, kumne kumtai, ka la wan hi ka jingpang ruh lehse. Or due to some mistake, he must have gone through pain as well. Bad ym tang kata. And not just that. Hynrei ka jingpang kaba kham khraw ka dei ynda haba la kem ïa u da kaba u hap ban kiew ha ka diengphna. But the greatest pain would be after his arrest to be crucified. Ym don uba lah ban lait na ka jingjynjar. Wat U Blei jong ngi u khlem lait na ka jingjynjar. For no one can escape trouble, even our God did not escape it. Bad dei hangne em ba U Blei jong ngi u sngewthuh eh ïa ngi, namar u dei ma u U Blei uba la ïaid lyngba ki jingjynjar ban sngewthuh ïa ki jingjynjar jong ngi. And this is the reason why God really understands us, because God went through all the trouble that we have to. Mano ba lah ban sngewthuh kham bha ki jingjynjar jong ngi? Now, who can understand trouble more than anyone that we go through? Dei tang U Blei hi uba la mad ïa ki jingjynjar. Only God himself who have bore it. U khlem pynjngai ïa lade na ka jingjynjar. He did not keep himself away from trouble. Hynrei u la wan bad u la shah ïa lade ha kata ki jingjynjar jong ngi. But he came and bore all the trouble for us. Mano ba lah ban sngewthuh kham bha ïa phi? Who can understand you better? Dei tang U Jisu. It is only Jesus. Amen. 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 Haba shah kren beiñ. When you are insulted, mano ba sngewthuh kham bha? Who understands more? U dei U Jisu. It is Jesus. Haba u lymboit. When he's naked, mano ba lah ban sngewthuh kham bha? Who can understand better? Dei tang U Jisu. Only Jesus. Ha ka por ba u sliang. When he was thirsty, mano ba kham sngewthuh ïa phi? Who understands you better? Lada phi sliang, dei tang U Jisu. When you are thirsty, it is only Jesus. Haba phi thngan. When you are hungry, mano ba lah ban sngewthuh kham bha ïa phi? Who understands that better? Dei tang U Jisu. Only Jesus. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. I'd like to tell you this day. Ba la shah ïeh noh noh ruh. The one who was rejected. Don na pdeng jong phi shah ïeh noh noh. If there's anyone who has been left, ym don ba kheiñ shuh ïa phi. Nobody counts on you. Ym don ba sngewthuh ïa phi. Nobody values you or understands you. Dei tang U Jisu ba lah ban sngewthuh ïa kata. It is only Jesus who understands you. Ïa ka jingpang. Your pain. Ïa ka jingshitom. Your suffering. Ka jingshah ban beiñ. Your troubles. Ka jingshah leh beiñ. Or the persecution. Bad ka jingïap ruh. Even death. Mano ba lah ban sngewthuh kham bha ïa phi? Who understands you more? Dei tang U Jisu. It is only Jesus. Amen. Amen. Ngi don ïa U Jisu. We have Jesus. Ba la ïaid lyngba kine. Who went through all. Bad uba shah ruh ïa kine kiei kiei baroh. And bore it all. Bad dei ma u uba lah ban sngewthuh kham bha ïa ngi. And it is only he who can understand us better. Lada ka jingjynjar kam shym la map ïa U Jisu. If trouble did not spare Jesus, kan ym map ïa ngi ruh. It will not spare us. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Wat nym ong ngan phet na ka jingjynjar. Don't say, "I will run away from trouble." Wan jingjynjar ong, "Come on, nga tough." When trouble comes, says, "Come on, I am tough." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ha? Lada wan kaba rit, wan kham heh. If small trouble comes, says, "No, come bigger one." Nga tip. I know. Ba ki jingjynjar ki long shibun. That trouble may be many. Ïano? For whom? Ki jingjynjar bahok ki long shibun. For the righteous. Shibun. Many. Jingjynjar bahok ki long khyndiat ne shibun? Troubles for the righteous are many. Katno ngut na pdeng jong phi dei kiba ngeit? How many of you say, "I am a believer"? Wan jingngeit, wan jingjynjar shibun. Come, trouble comes. Amen. Ki jingjynjar shibun ki long ïa kita ki bahok. Because many would be the trouble for those who are righteous. Lada ym don jingjynjar pat, But if there's no trouble, ngin ym ïohi ka burom jong U Blei. we will not see the glory of God. Ngin ym don testimony. We will have no testimony. Ngin ym don jingphla sha ka pyrthei. We will not be able to witness to the world. Haba ki jingjynjar ki bun, wan kham bun, wan kham bun, ngan don story kham bun, he. Because the more the trouble are, the more the stories are. Ba phi hap tough pat. But then you have to be tough. Namar ym dei ma phi. Because it is not you. U don u nongïarap jong phi. You have a helper. U Blei u ong ngan pyllait pat ïa u na ki jingjynjar baroh. God says, "I will free him from all his troubles." Ka ong hangne, to U Trai un pynsngew ïa me ha ka jingjynjar jong me. And may the Lord answer you in the day of trouble. Haba phi don ha ka jingjynjar, em. When you are in times of trouble, Bad phi tharai ba U Blei um sngew ïa phi. And you think that God does not listen to you? Lada ka jingjynjar ka dung ïa phi, ka tynrah ïa phi, ka pynpang ïa phi, phi tharai U Blei um sngew ïa kata? When trouble come and pains you and makes you suffer, you think God will not understand that? Nga ong ïa phi mynne, haba kane ka briew ka dei ban kha em, ka dei ban suh ban thar ma ka, hynrei u suh ban u lok te. Like I told you about this certain wife who had to go through the labor pain, but no, her husband went through it. Nga sngewthuh ïa kane kawei em, haba pang ma ngi em, U Trai u pang. I understand this. When we are in trouble or in pain, God is also suffering. Balei nga ong ïa kata? Namar ha ka por ba ka balang ka ïaid ïa ka jingjynjar em, U Jisu u ong, "Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" U khlem ong, "Balei me pynshitom beiñ ïa ki bangeit?" Now, this is what happened when the church was being persecuted. Jesus said to Saul, "Why are you persecuting me?" He did not say to others. Oh, oh, wait, no, pynshitom ïa me? Now, Saul was wondering, "When did I persecute you?" U lyngngoh te. U ong, "Me dei uei?" U ong, "Dei U Jisu." U ong, "Mano?" Nga tharai ka long kumta. "Mano pynshitom ïa me?" He must have been shocked and asked Jesus, "When did I persecute you?" U Jisu u ong, "Balei me pynshitom beiñ ïa nga?" Now, Jesus was saying, "Why do you persecute me?" Pleng haba u pynshitom ïa ka balang. It means that when he was persecuting a church, Haba u Saul u leh beiñ ïa ka balang. When Saul was persecuting the church, U khlem leh beiñ ïa ka balang, u khlem pynjynjar ïa ka balang, u pynjynjar ïa U Jisu. He was not troubling or causing suffering to the church, but to Jesus. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, haba phi don ka jingjynjar, kam dei ka jingjynjar ka jong phi, ka dei ka jingjynjar jong U Trai. That is why I'm telling you, if you go through pain and suffering, it is Jesus who goes through it. Amen. Amen. Bad U Trai un sa kylli jingkylli ka jingjynjar, "Balei pha pynjynjar ïa nga?" And the Lord will ask that trouble, "Why are you troubling me?" Ka jingjynjar kan ong, "Mynno nga pynjynjar ïa phi? Nga pynjynjar ïa uto u bangeit." Trouble will ask Jesus, "When did I trouble you? I'm troubling this believer." U Jisu u ong, "Haba phi pynjynjar ïa u bangeit, phi pynjynjar ïa nga." Jesus says, "If you are troubling a believer, you trouble me." Nga kwah ban ong ïa phi. I'd like to tell you. Kumba long une u lok, u suh ba kha kane ka lok. As it happened to this husband who went through the labor pain of the wife. U sri u kban une u lok, kane ka lok ba ka shu kha beit pen kumba kha pleng ka syiar. He had to go through the suffering and pain while the wife gave delivery easily. U Jisu u dei u tnga jong ngi. Jesus is our bridegroom. U dei u kurim jong ngi. He is our groom. Ka balang ka dei ka kurim ka jong u. For the church is his bride. Bad haba ka kurim jong u ka pang, dei U Jisu ba pang. And when his bride is suffering, it is Jesus who suffers. Amen. Amen. Te dei ta wan ong, "Ni Trai, balei nga jynjar kane kane?" That is why don't ask the Lord, "Why am I in so much trouble?" Balei Trai kine ki jingeh kane kane? Why are these so many great worries in my life? Trai u ong, "Phi kylli kumta, phi tharai nga ngam pang ne haba phi pang ma phi?" And Jesus would question back, "When you are suffering, you think I don't suffer?" Nga sngewtynnat ba ïa kane ka bynta te ba U Jisu u ong ïa u Saul, "Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga?" I like to read when Jesus asked Saul, "Saul, Saul, why do you persecute me?" Balei phi tip? You know why? Ba U Jisu u dei u khlieh jong ka balang. Because Jesus is the head of the church. Ka balang ka dei ka met ka jong u. For the church is his body. Te lada phi ïaid lem bad ka jingjynjar. If you go through the trouble, Lada pang ka bniat. When you have a toothache, Hato ka pang tang ka bniat tharai? Does only your tooth ache? Ka pang ka khlieh ruh em? It is also your head that goes through the ache. Pang ruh te tlot khie shit ruh te, khie shit ka met baroh kawei te. And sometimes you will suffer through fever as well. Lada dung iwei i shiah iba rit ruh. When a thorn, a small thorn pricks you, ka pang lut te ka met baroh kawei. It will pain the entire body. Te dei hangta. Therefore, haba ki jingjynjar ka ktah ïa phi. When trouble hurts you, kam dei kaba ktah tang ïa phi, kynmaw ba U Trai ruh u shah ktah lang. It will not only touch you, but it is also touching God. Te dei hangta phi ong, hap ïeng beit te phi tough. Ong, that is why ngam salia namar balei, nga don ïa U Jisu. You have to stand strong and say, "I'm tough because I have Jesus." Amen. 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 Te dei hangta wat ju duh mynsiem haba ki jingjynjar ki wan, namar ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ong, U Trai u pynsngew ïa me ha ki jingjynjar jong me. That is why in times of trouble, don't be disheartened or discouraged, because the word says God will answer you in the day of trouble. Bad ka ong kumne, to ka kyrteng U Blei u Jakob kan kyntiew shajrong ïa me. Further it says, "May the name of the God of Jacob protect you." Haba phi don ha ka jingjynjar ka don kaei? When you are in trouble, there is. Ka don kaei? There is. Ka don kaei? There is. Ta ka daw ym best don jingjynjar. Aren't you happy when there is a trouble? Ha? Ym best don jingjynjar. Don't you think? Best. Namar haba don jingjynjar ka don ka. Because when there is a trouble, there is also protection or there is promotion. Lada ngi shakri beit U Blei kumto em, ni aram beit te, don pisa ruh don, kali ruh don. Da ïa, la poi, ym don ei em, ym don ei em, ka jingshakri ruh teng teng em, ka jong phi em, kan ym long te ka jingshakri kaba sngewbang, la shu long mlien noh te. That is why sometimes in your serving God also, if it is easy going, you will see that it becomes habitual for you. Nga i hangne ba bun eh ki longkmie em, ki lok em, ki pyrshah ba leit ma pastor. Ki da wan em, ki da duwai shuh shuh, ki dunu jaw, mut mat beit. So I have seen here how women or wives come to serve God when they are threatened and warned by their wife, when their husband. Nga ïaskuin haba duwai ma ki. So I really like and appreciate when they pray. Namar ki duwai sha naduh ka dohnud. Because they are praying with all their heart. Ba u lok un kylla. So their husband will repent. Da la kylla u lok pat. But when the husband has repented and changed, jingduwai la long sem sem, la blem blem, namar ba la kylla te. So their prayer will become lukewarm. Why? Because the husband has changed now. La suk ka pyrthei. It is easy for them now. Te dei ta jingduwai ruh ym leh kam shuh. That is why even their prayer is no more fitting for God. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you, haba u lok jong phi u la kylla, when your husband has repented and changed, donkam ban ïam biang namar ki lok jong kiwei pat. It is also time for you to cry out for other husbands. Ym dei tang ba la biang u lok la jong la biang noh. Not that you be satisfied only for your own husband. Lymda kumta ka kut noh jingshakri Blei. Otherwise, serving God will end there. Ka la long mlien noh. It becomes habitual. Phi, haba phi la mad, phi jynjar kumno, haba u lok jong phi u long pyrshah ïa phi. When you have experienced how it is to serve God when you are threatened by your husband. Te dei hangta phi sngewthuh ruh ïa ka jingjynjar jong kiwei te ki para bangeit kiba ïaid ha kajuh ka lynti kaba phi la dep ïaid. It means that you have already gone through this experience while others are going through. Te ka dei kata hap ïa ïam lem bad ki. Amen. That is why you have to cry together with them. Ïam lang khnang ba ka jingshakri ka jong phi kan long long kaba shitrhem. So that your service to God will be more zealous. Amen. Amen. Bad duwai haba baroh kin kylla ka mut. And pray that every soul may repent. Bad nga ngeit ïa kata. And I believe this. Haduh shuwa ba U Trai un wan ruh em ki dang don beit hi ki bym pat pdiang ïa U Trai ba kata ka jingshakri ka jong phi kan long beit kaba shitrhem. That before God comes, you will still find there are many souls who have not repented and still find zealous movement or service to God. Dei hangta phi don ki jingjynjar. That is why when you are in trouble, U Blei un nang kyntiew ïa phi na kawei ka level sha kawei ka level. God will lift you and exalt you from one level to the other. Mynshwa phi duwai tang mynta u lok la jong. Earlier you were praying only for your own husband. Duwai noh sa mynta ki lok para marjan ruh. But now pray for your neighbor's husband. Duwai na ka bynta ki para marjan jong phi. Pray for your neighbors. Ïam na ka bynta jong ki. And cry for them. Ïam na ki khun jong ki. Cry for their children. Ngai ong, kam jong ki, ai dep stu, em lele ka ma ïa duwai hi. Don't say, "Let it be for them. Why do I bother about them?" Em, U Trai u ong, ngi hap ban ïa kit lang ïa ki lyngkor para bangeit. No, but God says we have to carry on the yoke of other believers. Kumba phi la mad phi jynjar kumno, nga ngeit phi kham sngewthuh kham bha ïa ki jingjynjar jong kita kiwei. As you have experienced the trouble in your life, you understand better what they go through. Bad dei hangta U Blei un nang kyntiew shuh shuh ïa phi shajrong. And that is the reason why God will lift you more and more. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Sngewbang ban duwai mynta kiwei. So aren't you happy to pray for others? I bun sngi nga kynmaw duwai beit tang ïa lade beit phi. Many times people are only praying for themselves. Ngi long selfish. You are so selfish. Dohkha ba long self. Selfish. A fish that is self. Tang u fish la jong men. It's only about the self fish. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, nai pyrkhat eh tang ïa lade. That is why please do not think of only yourself. Wat long selfish. Do not be selfish. Duwai na ka bynta kiwei ruh. Amen. Pray for others as well. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Haba phi la biang lut na dong sha dong, wat duwai tang na ka bynta ïa lade, duwai na ka bynta ki khun, Trai, mynta ki khun jong nga ki long tipsngi. Da la tipsngi lashai, Trai, kin ïoh ka kam ka jam, kin ïoh pyrsa kurim ruh ba best. Da dep na time la ïoh la kita baroh khoit, duwai sha kiei pat. Now, when you have prayed for yourself, for your family, for your children and their work, now you are done with the prayer. What else should you pray? La lut jingduwai. You're done with your prayer. Te ka mut phim duwai shuh. It means you have nothing to pray for. Da duwai shuh, duwai noh PTL. So just PTL. Praise the Lord. La biang. Praise the Lord. That's it. Long kumta tharai. You think that's enough? Em. No. Ka dei ïa phi ban nang duwai shuh shuh. Amen. It is for you to pray more and more. Ta ka daw haba U Blei u pyllait ïa phi na iwei i jingjynjar. As God has freed you from one trouble, u ai sa kawei pat ka burden, u ai sa kawei pat kata ka jingkit ïa phi ba phin nang duwai shuh shuh na ka bynta kiwei. He gives you another burden that you may pray for others. Ka ktien jong U Blei ka ong, U Blei u Jakob un kyntiew shajrong me, un phah ïa ka jingïarap ha me na ka jaka kyntang. And he will send you help from the sanctuary. U Blei un phah ïa phi ïa ka jingïarap na ka jaka kyntang. And God will surely send help for you from the sanctuary. Kumba long hangne ha India, ka don ka state government, ka don ka central government. As in India, we have the state and the central government. State government lada ym don pisa ki pan beit na ka central government. If the state government runs out of finances, it will seek help from the central. Pan na New Delhi. From New Delhi. Kynmaw ngi don ka New Delhi kaba kham khraw. Remember, we have a greater New Delhi. Ka central government kaba wan na bneng beit. For we have a central government that's right from heaven. Amen. Amen. Ka jingïarap kan wan beit na ka central government na bneng ïa kaban ïarap ïa kita ki jingdonkam ki jong ngi. And our help will come from the central government from heaven to provide our needs. Un phah ïa ka jingïarap ha me na ka jaka kyntang, ka mut nangtei napoh na bneng beit un phah ïa ka jingïarap ïa ngi. Send you help from the sanctuary means right there from heaven to come and seek help for us. Un ïarap ïa phi, amen. Help you, amen. Balei phi tip jingjynjar ki wan ruh? Now, why do you think trouble comes? Kawei ruh ka long em ban tynjuh ïa ngi. One of the reason would be to test us. Ban tynjuh ïa ngi. To test us. Ine i briew i long kumno? How is this person? Ïa U Jisu la shah tynjuh. Jesus was also afflicted. Hadien ba la pynbaptis ïa u. After his baptism, La ïalam ïa u sha ri khlaw. He was taken to the wilderness. Jia ïa u ha ri khlaw. What happened to him there? U bam jingbam ha ri khlaw. Did he eat in the wilderness? Don kiba wanrah jingbam ïa u. Anybody brought bread to him? Ïa u Elijah la wanrah da kita ki tnga. The raven came and fed Elijah. Ki don ki nongwan ai jingbam hapdeng jong kata ka nemsniew. During the famine, there were people of God who were fed. Hynrei ïa U Jisu ym don miaw ksew wei ruh ba wan ban ai jingbam ne jingïarap ïa U Jisu. But neither a cat or a dog came to feed Jesus. U don ha ka ri khlaw 40 sngi, 40 miet marwei. He was all alone by himself 40 days and 40 nights in the wilderness. Ngi ta shah jing ngi ta 4 kynta ruh ngi la kynmaw bam. But for us, if we had to fast for 4 hours, we'll remember food. Nga kynmaw shisien nga leit shah jingit. I remember once I went for fasting. Nga leit don ta kawei ka ïing, ngam tip ba ka don ïing hangta, don ta uwei u paralok, oh, leit shah jingit, best ta ka ïing, ong ta, oh, kumta ho. Nga leit shah jingit hangta, kama hangta hajan em, don ba sah wai na hangta hajan, shet Maggi te phi nangta, ka sma tu ka Maggi. So I didn't know there was a residential house over there nearby, and they were, as we were fasting, I could get the smell of Maggi. Ka jingpynshoi kaba la palat. So it was a great temptation. Nga shah jingit la ar sngi lai sngi te. So it had been 2 to 3 days that we fasted. Hadien nangta ki shet sa ka trumbai. And after that, they even were preparing. Oh, Trai, ïa mih noh phi nangne, hu, kane ka kam te. So I could smell the fermented beans as well. Nga bang trumbai bha. And you know, fermented beans are my favorite. Soitan i dang nang hi te ban ong ïa ki briew ban shet da trumbai. And Satan had to tell these people to prepare these fermented beans. Nga la kynmaw sa u tyrso ba doh sniang ruh. And then I remember all the vegetables and pork. U Jisu te haba u don ha ka ri khlaw. So while Jesus was in wilderness, 40 sngi, 40 miet, kam dei kaba suk, phi tip ne em ïa kata. So it wasn't easy for him, 40 days, 40 nights. Tang saw sngi ruh ka eh than ïa kiba bun. 4 days would be really tough for many. Hynrei u Jisu 40 sngi, 40 miet. But Jesus went through it, 40 days, 40 nights in the wilderness. Bad ynda haba u la dep ïa kita ki 40 sngi, 40 miet. And after the 40 days and 40 nights of fasting, Wan sa u Soitan pynshoi ïa u pat. Comes a Satan to tempt him. Wan pynsma ruti. To come and give him the smell of bread. Ong mem thngan re me. And ask him, "Aren't you hungry?" Ong lada me dei shisha u khun U Blei. If you truly are the Son of God. Shisha me dei em, lada me dei em. Truly, if you are. Pynshai kane kawei, u ong. Then he said, "Prove this." Ba kata ka jingpynshai ka long pynkylla kpu ïa kine ki maw. And prove it by turning this stone into bread. Phi kata ka long em. Haba la thngan em, u ong balei U Blei mem isynei re me. Now, you know, when you're hungry, he would ask God, does Lada me dei shisha khun jong U Blei em, U Blei un jin da la wanrah kpu ïa me. If you are truly the Son of God, God himself would have brought bread for you. Mem dei re khun jong U Blei me. So it means you're not the Son of God. Kum kata te, u ong lada me dei. So this is how he says, if you are. Proof. Prove. Pynshisha. Prove it. Ba me dei khun jong U Blei. That you are the Son of God. Da kaba me pynkylla kpu ïa kita ki maw. By turning these stones into bread. Lada mem lah. If you can't, te kaba mut hi, mem dei u khun jong U Blei. You are not the Son of God. U Blei um isynei re ïa me. God doesn't have pity over you. Um ïohi re kane ka jingleh ka jong me. He does not even see what you're doing. Phi kata phi. This is what he says. U wan ban pynshoi na kaei? He comes to tempt him. Na ka kpoh. Through his belly. Na ka jingthngan. From hunger. Ong proof. He says, "Prove it." Nga kwah ban ong ïa phi kata ka dei ïa ngi ruh. So this is what happens with us as well. Lada phi shakri U Blei em. If you serve God, ki jingjynjar kin wan. Troubles will come. Soitan kan wan beit, kan wan balain beit khmat khmat. Satan will definitely come and oversmart you. Kan wan beit na khmat khmat. Kan wan balain beit, nga la tip hi kata. Right from in front of you, I'm sure about that. Hi, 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 lada phi dei khun U Blei balei jingjynjar kane ne? So come and tease you and ask you, "Oh, if you're the Son of God, children of God, then why so many troubles?" Kynmaw mynta pyrthei phi jynjar kumne, phi kum jynjar em. And then say, "Remember when you are worldly, you were not like this." Ni, biang beit em, pahuh beit em. And see, you were sufficient enough. Mynta bud ni Jisu. But now see, after following Jesus, this is what you suffer from. U Jisu em. Um isynei re phi. And he will say, "Jesus does not look after you." Lehnohei kata ka bud Jisu jong phi. So what's the point of following him? Lehnohei kata ka jingleh riewblei jong phi, ne ka jingleh jingïaseng ka jong phi. So being godly or going to church is wasted for you. Ong lah biang hi to. He says, "Okay, that's enough." Ïa, chalo. Ïa biang bad nga. Come, let's walk with me. Ngan ai ka bam ka dih ïa phi, pynkdang ma nga. I will give you, I will provide for you daily. Ngan pynbiang ka biar skis skis. Man ka sngi. I'll provide the case of beer every day. Phi bang em mynta? Remember how you enjoyed it earlier? Phi dih Breezer. You used to drink Breezer. Bang em? Was it not tasty? Ni ïaid bad Jisu te shu dry beit kumne. But see, if you walk with Jesus, it's always dry. Jynjar katne katne. So many troubles. It's the time to disco. Come on. Nong beit kumta te ïa disco noh bad nga. So this is what Satan will tempt you with. Chi. Shu ïaleit jingïaseng beit kumne sa ka jingjynjar katne rynjang. Lah biang ong. And he will say, "It's enough. Why go to church or serve him?" Nga ong ïa phi, Soitan sa wan leh balang beit. See, Satan, that's what he will do. U Jisu lada u artatien ong te, dei ne ym dei ne nga khun, kwah ban pynshisha, ngan pynshisha, u lah ban pynshisha. Now, if Jesus had doubted and said, "You want to prove? I will prove it to you." Te dei ta wat pynshisha ruh Soitan phi dei kiei. Therefore, Satan also prove what you are. Tip ïa lade phi dei kiei. Seek yourself who you are. Phi dei kiei. Who are you? Phi dei kiei. Who are you? Ong nga dei ka tnga ka jong U Khrist. Say, "I am the bride of Christ." Phi dei kiei. I am. Ka tnga ka jong U Khrist. Amen. The bride of Christ. Amen. Te la wan shu artatien, shu artatien u tnga la jong. So, do you doubt? Tnga jong ne ne ngam dei ne. Tnga am ta. Do you doubt your husband and say, "Am I his wife or not?" Ni kumno to, ïa dei ban jong ni paramarjan ne, ne kumno. Ni, ani kumno to. So is it, am I the wife of my neighbor or someone? Shi kulmar kumta teng teng. So are you troubled like that? Tip ïa lade ba phi dei ka tnga jong no. So know that you are the bride of Christ. Phi dei kiei? Who are you? Phi dei kiei? Who are you? Ka balang ka dei ka tnga ka jong U Khrist. Because the church is the bride of Christ. Phim donkam ban prove ïa u Soitan ba phi dei kumta. You need not prove Satan who you are. Tip beit ba phi dei. Just know that you are ka tnga the bride ka jong U Khrist. Of Christ. Bad U Khrist u dei uba ïeit jong phi. And Christ is your lover. Amen. Amen. Te lada u Soitan u wan balai mynta stad, shadien pha Soitan, lah biang. That is why no matter what Satan comes and tell you and say, "Behind me, Satan." Naba la thoh. Because it is written, Ngam dei u tnga jong me. I'm not your husband. Nga dei jong Jisu. Not your wife, but of Jesus. Amen. Amen. Phi dei jong Soitan? Do you belong to Satan? Dei jong But you U Jisu. belong to Jesus. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Amen. Amen. Phi dei jong U You belong to Jisu. Jesus. Te dei nangta haba phi ïaid lyngba ki jingtynjuh. Therefore, if you go through these temptations, Kynmaw ïa kane kawei. remember, Ba u Soitan ruh u ong kumne. Satan also says this. Jisu. Jesus. Kynthih noh nangne shathie shapoh. Jump, throw yourself down. Naba la thoh. Because it is written Oh, U Blei un sa phah ïa ki angel ki jong u shaphang jong phi. that he will send his angels to protect you. Phin ym jynthut ki kjat ha u maw. And you will not stumble your feet on stone. Shuwa ban jynthut ki angel kin wan mraw was ïa phi. Before that, the angels will come and take you. U Jisu u ong kumno? What did Jesus say? Naba la thoh. Because it is written, Men ym tynjuh. You will not test the Lord, Ba U Blei your jong me. Amen. God. Phi ong, nga dei bangeit, ym ju lei lei nga, nga ñiah kali ruh em. If you say, oh, Dih shuwa khyndiat, nga dei bangeit. Oh, I'm a believer. Drink and drive. I'm a believer, it's okay. I can drink and drive. Ñiah speed beit. I will overspeed. Don angel, U Blei u sa ïada ïa nga. Angels are there to protect me. Ne ha ka por ba khriat bha, ym lei lei ruh don u angel U Blei, ngan ïaid lymbuit beit. Or when it is too cold and you say, "No, the angel of the Lord is there, I will walk naked." Ym lei lei ruh don U Jisu, ym lei lei ruh ngan dih kiad beit, namar nga don ïa u liver da u nar. It's okay, since I have Jesus, I have liver that is made of iron, I will drink. Ne u iron ne u steel, ne u steel mo. Made of steel. Nga don ïa u liver da u steel. My liver is made of steel, I will drink. Ne bam la ka bam itu ka duma, itu ka duma tyrsad la tyrsad shane namar nga don ïa ki gums ruh ïa kine ki doh bniat da u steel. So I will press on and put on this tobacco within my gums because even my gums are made of steel. Namar nga dei ka tnga jong U Jisu. Because I am the bride of Jesus. Ka Baibl ka ong to doh ïa u Khun. The Bible says, "Kiss the Son." Ka Baibl ka ong to doh ïa u Khun. The Bible says, "Kiss the Son." Phi mut doh ïa u Khun, Jisu u ong ngi sma raja ïa na pha. You want to kiss the Son, Jesus, but he will say, "Oh, you smell of tobacco." Ngi sma kwai shapat kane te. Oh, you stink of these betel nut. Ka Mary ka doh ïa ka kjat jong U Trai. Mary kissed the feet of the Lord. Hato U Trai u kyntait ïa ka? Did he refuse her? Em. No. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi. So I'd like to tell you, Wat nym tynjuh than ïa U Blei. Do not test the Lord. Da kwah ban tynjuh, tynjuh than ïa kawei, ai sha kam U Blei. This is the only place where he allows you to test, that is in offerings. Bad ïa kata ruh em la tynjuh em ïa u Abraham. In giving as to Abraham. U Abraham um don khun. Abraham did not have a child. La tynjuh ïa u shisha. He was truly tested. U Blei u la kular, u ong ngan pynroi ïa me shisha da kaba ngan kyrkhu da ka kyrkhu, ngan pynroi da ka pynroi. Hynrei peit ïa kane ka tnga jong u la syrbat. God said, He promised, "I will multiply and bless you." But look at his wife. La sti lut. Was all wrinkled and old. Don kawei ka nongrwai tu sngi nga peit. Naduh dang rit ma ngi em haduh mynta ka long beit kumjuh. Lately there was a singer I've seen right from my childhood days till now, she's still the same. Tang ba ka ïathuh hok pat na. Ka ong na shabar nga dei artificial lut ka ong. But she confessed that from the outside I am all artificial. Namar ïa kane ka jingran i la shu tan da la leh plastic surgery ai. Because all her wrinkles were lifted. Nga la ïathuh khana shisien ïa phi. So once Utu u briew ba ïathoh ïa utu ka tymmen jia ïa u por miet. I've shared with you what happened to this man who married an old woman during the night time. Shuwa ba kan thiah ka la loi sha shñiuh. Before she slept, she removed her wig. Da peit la slen. He saw that she was bald. Nangta sa ki ñiuhmat ka loit noh. Then she removed her lashes. Nangta ka loit sa ka bniat. Then removed her dentures. Pa. La dep ta. Kaba tymmen te ka dei kaba tymmen. So an old will remain an old. Te ka daw phi ki samla da peit bha ïa ki briew That is why you young people check. Phi khynnah kynthei da peit bha ïoh phi ïoh tymmen. So Ne phi khynnah mo, khynnah shynrang ruh phi ïoh da i mih. So young girls, be careful that you don't get an old man, or young boys that you don't get a granny, because this is what the world is deceiving. Jingïeit jong ka pyrthei ba shukor. This is the love of the world that deceives. Te dei hangta, u Abraham u peit ïa kane ka lok ka jong u la tymmen sherbep. He looked at his wife, Abraham looked at his wife who was old now. Ym ïoh khun shuh da kane ka briew. And did not seem like she would bear a child. U Blei u kular naduh ka sngi kaba u khot ïa u. But God had promised since the very day he called him. Ka lynnong kaba 12 ka ïathuh ka ong kumne, ka dkhot kaba, to naduh nyngkong ngan pule ka ong. Te U Trai u la ong ha u Abraham, to leit noh ma me hi na la ka ri, na ki kur, na ka ïing kpa jong me, sha kata ka ri kaba ngan pyni ha me, ba ngan pynlong ha me ka jaitbynriew kaba khraw. And in chapter 12 of Genesis, God tells Abraham to leave his father and his kindred and go to a land where he will take him and make him a great nation. Ba ngan kyrkhu ïa me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, me ruh men long ka jingkyrkhu. And said, I will bless you and make your name great, that you will be a blessing. Bad ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me, ba ngan tim ïa uta uba tim ïa me, bad ïa ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. And bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse, and all the families of the earth shall be blessed. U la kyrkhu. He blessed. Ym pat ïoh khun hi. But did not have a child. Lynnong ba 15 ruh. But in chapter 15, Naduh ka dkhot kaba 4. Verse 4 onwards. Ka ong kumne, bad ha khmih ka ktien U Trai ka la wan kumne ha u, ka da ong, une un ym ïoh long u nongïoh pateng jong me, hynrei uta uba mih noh keiñ na ka kpoh jong me hi un long u nongïoh pateng jong me. Te u la ïalam shabar ïa u, ba u la ong, to khmied mynta sha bneng, bad to ñiew ïa ki khlur lada me lah ban ñiew ïa ki. Te u la ong ruh ha u, kumta keiñ yn long u symbai jong me. Bad u la leit noh, bad u la ngeit ha U Trai, ba la ñiew ïa kata kaban long ka hok ïa u. And so the word of God came to him and said that your own son will be your heir, and he showed him the stars in heaven and said, that multitude you will have your descendants. U ïaid hapdeng ki jingjynjar ha ka mynsiem. He walked through spiritual trouble. U la ïaid, hooid, u don ki jingkyrkhu baroh, hynrei u ong, jong no kine kiei kiei baroh. He had all the blessings and possessions, but he said, who shall it belong to? Lada Trai ym ai khun ïa nga, kan dei noh ka jong une u nongbud jong nga, u shakri jong nga, u Eliezer. He tells God, if I don't have my own heir, it will belong to my servant. U Blei u ong, em, ngan sa ai khun ïa me. But God says, no, I will give you a son. U ong, peit sha bneng, peit sha ki khlur. He asked him to look up to the sky and the stars. U ong, me lah ban ñiew ïa ki? And he says, can you number them all? Abraham peit to. Abraham looked at the stars. Trai, u ñiew wei ar, kumno to, la mih sha im to. Trai, um lah ñiew shuh te, ba bun palat. Now he could not count the number of stars because there were many. U ong, aha, lah ñiew shuh phi Trai, kata te. He says, Lord, I cannot count them all. U ong, kumta un long symbai jong me. This is how would be the number of your heirs and descendants. Hynrei haduh kane ka khyllipmat pat ym don sign ei ei ruh em ba un ïoh ïa kita ki khun. But until now, he did not have any sign that he will have any offspring. U peit ïa kane ka briew. He looks at this woman. Ka la tymmen. She was old. Ba ka Baibl ka ong ba ka la sdot ruh. And Bible says that she could not bear a child. Ka la sdot. She could not. Ka la kut kata ka por ïoh khun jong ka. Because her time of conceiving had ended. Kumta ka Hagar ka ai idea te ka ong, ani, ni kynrad jong nga, ni nga te imat ym long kam shuh re. And then Sarai, his wife, gave an idea saying that, see, I cannot bear a child for you. Ni ka biang Trai lada phi shu leit shong noh bad ni ka Hagar. So I think it's good, fit for you to go and sleep with Hagar. Abraham tlot te pleng ha ka jingngeit ruh. Now see, Abraham was weak in his faith. U ïoh kiei kiei baroh hynrei um don ïa u khun, ka wan ka jingjynjar ka mynsiem jong u, haba wan ka jingpynshoi, u kum ngeit noh ïa kata ka jingpynshoi ka tnga jong u. Now when he went through the spiritual trouble, despite having been blessed by God, he went through weakness of faith and he believed in all that his wife said. So I'd like to tell you, Haba phi ïaid lem bad ka jingjynjar em, when you go through these troubles, wat ju kyrkieh ban lait. Don't be in a hurry to be free from it. Wat ju kyrkieh ban lait. Don't be in a hurry. Don ki briew kiba don ram, ki ong ban lait na ka ram, la pan phah duwai na pastor ban tei, so ishpang la mih nangto, pat la phone briew, eh, pha lah ban ïarap pisa ïa nga. So there are people who will come to seek prayer because they are in debt, but then as soon as after prayer, they'll go and call somebody to say that, "Can you help me with this debt?" Ni la leit mareh sha bank, ni leit wad loan sha na ka bank phi. And then run to any bank for loan. Ni ka bank slem than leit pan beit na tu ki briew em, kiba kham lah ban ïarap. Oh, ka biang da, heh ka sut ka dong ngan siew beit. Ni jingkren sarong lah palat, ngan siew beit. So the bank dap ha ka ram kren kop pat. Now the bank will take too much time, so she will run to another person and then say, "Oh, this is better and quicker." So, and I will take another loan from them. Don ha ka jingjynjar, ym lah ban ap ïa ka por ka jong U Blei, kwah ban solve hi ïa ka problem. So there are people who want to solve their problem on their own. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. That is what I like to tell you. Haba phi don ha ka jingjynjar, when you are in trouble, wat nym thaw lad hi da lade ban lait na ka jingjynjar. Don't look for ways and means to free yourself from these troubles. Shakri beit ïa U Blei. Serve God. U Trai un sa leh ïa ki kam ba. God will work out his miracle. Abraham u khlem lah ap. Now Abraham could not wait. Sarah ruh khlem lah ap. Sarah could not wait. Ka ong ka biang Trai, la shu leit wai kpoh noh ma me na kane ka nongtrei jong ngi. So she said, "It's okay, I think, to go and rent the womb of this servant." Ha kine ki sngi la ki don phi kum kata ruh. In these days, we do have these things going on. Ba shu leit wai kpoh de. To rent a womb. Don ki, ngi tip ma dei na kam dei na, ki don ki actor na, ki actress ma da ïoh khun ïoh sniew noh da ka dur ka dar, hap ai bu ei da thait te ma la duh ka kam ei pat. Na shu ai noh da ka kpoh. Shu ai symbai ma phi kpa. Te da la ïoh te dei khun jong ngi him lei lei re. So I don't know how much it is true that there are some actors who don't want to disfigure themselves, so they would rent someone else's womb. Sa kawei ruh ka long ba hap ri khun ri kti ni bun kam. Ym don por ban ri khun, te ka da shu wai noh kham suk. And especially they are too busy with their work, they don't have time to raise a child, so they will rent someone else's womb. Surrogacy ki ong ma kata. This is what they call surrogacy. Te dei hangta em, ka surrogacy kaba nyngkong eh ka dei ha Bible. So the first surrogacy happened in the Bible itself. Dang mutdur beit mynta shu wai ka kpoh jong ka Hagar, dep nangta uto u khun u dei beit jong ki, hynrei kam long kumta pleng. So they wanted to rent Hagar's womb, and then when she bears a child, it will belong to them, but it did not. Ki mut ban solve ïa ka problem da lade. They wanted to solve the problem on their own. Tang ba ka problem kham bun pynban ka mih. But more problem came up. Te dei hangta ynda la kha khun kane ka Hagar ka leh tough kylla ïa kane ka kynrad jong ka. Oh, ka leh tough. Namar balei ka ong pha tymmen khun pham don, nga nga don khun. That is why now Hagar came and began to boast before her Khluit ba khluit kylla Sarai. Sarah. And then ïa ka Hagar. She was angry over Hagar. Abraham, beh noh ïa kane. And then she tells Abraham to send her away. Jynjar jingmut Abraham. Now Abraham was more in trouble. Leh kumno? What should he do? U khun ba mih na ka, to dei u khun jong u hi te. Now if Hagar gave birth and yet it belonged to him. Nga tharai ka don beit ka jingïakynrum kynram ha kata ka ïing, man la ka sngi ka Sarah, beh noh te me, beh noh, beh noh. So I'm sure every day this was what was going on in the family. Jinglui lui ka Abraham. Nga mutdur, beh kumno ei. Tnga jong nga ei te, tnga jong nga. Nga tharai, te man la ka sngi kumta beit te phi. So this is what Sarai had done to Abraham. There was no peace in the family, in the relationship. Kaba kut. Till the end. Abraham hap beh la ka beh. Abraham had to give in and send Hagar away. Dei ta kwah ban ong ïa phi wat nym solve hi ki problems jong phi. That is why I'm telling you, don't solve the problem on your own. Namar ba ka nang mih shuh ka jingjynjar halor ka jingjynjar. Because more and more troubles will come up. U Abraham. Abraham. Hadien nangta u ïoh ïa u khun jong u na ka Sarah. After that, bore a child from Sarah. Ka jingkmen la palat. And he was so happy. Ynda uto u khynnah pat u la samla. But when this child grew, U Blei u ong, ai noh Abraham uto u khun jong me. God says, "Abraham, give me your son." Ai kumno? How? Ong, sa leit sha katu ka ri Moriah. Ynda la poi sha katu ka ri Moriah ngan sa pyni ïa me uta u lum. Sa kiew sha utu u lum. Te dei hangta em sa pynïap noh ïa utu u khun jong me hangto ha lum kum ka jingkñia. Oh, Abraham, he? And then God tells Abraham, "Go to Moriah, and then the hill you will give offering of your child." U ïeit eh ïa u Isak, u ïeit palat u Abraham. Abraham really loved his son, Isaac. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. And the Bible tells us. Bad u Abraham la kohnguh, la ka kohnguh, mynta to ong ngan ym leh stad shuh nga. Now Abraham said, "I will not outsmart, Phi tharai and I will obey. Jynjar ka mynsiem jong u. Now, don't you think his heart would be troubled? Ani nga tharai u thiah da miet u la ïoh ïa ka order na U Blei, nga tharai u lynga ka mynsiem, u la duwai, u la lynga. Ani um nang ïoh thiah ïoh dem, ani U Blei u ai bad U Blei ban shim. Ani um shu la ngeit u ong, ani kumno? Ani ïeit palat ïa u Isak, tharai lei peit por thiah Isak u peit shipeit ni Isak ni. U peit Trai ni u Isaac phi dang thiah to. Now, I'm sure Abraham must be troubled in his heart and in his mind. He had sleepless nights and restless nights to go and check on his son Isaac, whom he really loved. Ani ka jingjynjar. So this was the trouble that came to him. Mynsiem ka lynga nga tharai ka Sarah ka ong bam sa kpa. His heart was in trouble. Sarah must have offered him food, but he could not eat. Ka la poi ka por ba kin leit sha uta u lum. Time came when they had to go to the hill. Tang ba u leit la ka leit. And he went. U ong ngan ym leh stad shuh mynta te. And he said, "I will not work out on my own. Blei u pan ïa une em ngan ai la ka ai beit. If God had asked the son, I will give him." Bad u don ïa ka jingngeit. And he had this faith. U ong nga tip lada nga pynïap makna ïa une u khun. I know that even if I sacrifice this son, U Blei un pynim pat ïa u. God will bring him back to life. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta, te ngi pule na Hebrew kane ka por, ka ong kumta ka ktien ka jong U Blei. If we read from Hebrew, it says, Hebrew lynnong ba 11 kane ka dkhot kaba 17 ka ong da ka jingngeit u Abraham u la, ba la tynjuh ïa u, u la kñia ainguh ïa u Isak. Hooid, uta hi uba la lah pdiang da kaba kmen ïa kita ki jingkular, u la kñia ainguh ïa la u khun ba la kha marwei, ha uba la ong ha u Isak, yn khot u symbai jong me. U da kheiñ ba U Blei u lah ban pynmih pat wat ïa kiba ïap. For this is what it is written in verse 19, that God was able even to raise him from the dead. U ong, lada u ïap makna nga ngeit ba u lah ban pynmih pat ïa u Isak na kaba ïap. For he believed that even if he sacrificed him, God is able to raise him back from dead. Lada wan ki jingtynjuh ha jingim jong phi. When temptations come or afflictions in your life or troubles, Haba ki jingjynjar ki wan. When these troubles come, Ka jingjynjar kan ym lah ban pynlehraiñ ïa phi. It cannot shame you. Ka jingjynjar kan ym lah ban pyntyrkhong ïa phi. For trouble cannot make you dry. Ka jingjynjar kan ym lah ban pynduk ïa phi. Trouble cannot make you poor. Ka jingjynjar kan ym lah ban pynkut noh ïa ka jingim ka jong phi. And a trouble cannot end your life. Ngeit ïa kane kawei. Believe this. Kumba ngeit u Abraham. As Abraham believed. Lada ki jingjynjar ki wan katno katno ruh. No matter how many trouble comes, Phi sngew kumba phin ïap noh. You feel like dying. Hynrei ngeit ba U Blei un pynmih pat beit ïa phi. But believe that God is able to raise you back. Lada ka business jong phi ka la ngam. If your business has gone down, Trai u tynjuh ïa phi. God is testing you. Katba leh ruh kam long, ka nang ngam, nang ngam, nang ngam. No matter how much you try, it keeps on drowning. Wat nym pyrshang ban leh hi ma phi, duwai sha U Blei, ïam ha khmat jong U Blei. Don't try your own ways, but cry and pray before God. Namar ka Salm kaba 20 ka ong to, U Blei u sngew mo ïa kita kiba kang sha u. Because Psalm 20 says God answers those who are in trouble. Oh, U Blei u sngew lada phi kang sha u ha ka sngi ki jingjynjar jong phi. God will answer you when you cry out to him in times of trouble. Bad un phah, un kyntiew ïa phi shajrong, bad un phah ïa ka jingïarap ïa phi na ka jaka kyntang, bad un pynkhlaiñ ïa phi ruh na ka Seion. And he will raise you and send you help from the sanctuary and also support from Zion. Un ai bor ïa phi haba phi ïaid lyngba ki jingjynjar. He will give you strength when you walk through trouble. Amen. Amen. Phin ym tlot noh. You will not grow weak. Phin ym thait noh. You will not be weary. Hynrei phin nang khlaiñ haba ki jingjynjar ki wan ha ka jingim ka jong phi. But you will grow stronger when trouble comes in your life. Kaei kaba phi dei ban leh? What should you do? Un kynmaw ïa ka jingainguh jong me baroh. He will remember all your offerings. Kynmaw ba wan ka jingjynjar sdang ban ainguh beit ïa U Blei. Remember, when trouble comes, give thanks to God. Da phi leit jingïaseng, da sien shi taïew, leit noh baroh shi taïew da don jingïaseng. If you go to serve God only 3 days a week, go the entire week. Ne phi duwai shi kynta, duwai kham bun noh. Or you were praying only 1 hour a day, but pray more. Lehse phi duwai tang shi minit, duwai noh shi kynta. If you're praying only for a minute, pray for an hour. U Blei u ong. God says, Un kynmaw ïa ka jingainguh jong me baroh. He will remember all your offerings. Bad un pdiang ruh ta ki jingainguh thang jong me. And regard with favor your burnt sacrifices. Aiti ïa lade kum ka jingainguh thang ha U Blei. Offer yourself like this living sacrifice. Trai, ngan ainguh, ngan theh noh ïa lade sha me baroh kat kaba nga don. Lord, I thank you and pour everything that I have unto you. U Abraham. Abraham, Haba u la ïoh ïa ka jingkyrkhu, when he received the blessings, u ai noh ïa ta ka jingkyrkhu ha U Blei. He offered that blessing to God. U khlem pynnud ïa kata ka jingkyrkhu. He did not hesitate to give away the blessing. U ong, ngan ai la ka ai. He says, "I will give." Nga tip ba U Blei lada u ïap un pynim pat. He knew that God is able to bring him back to life. U Blei u ai lad ïa phi tang kawei ban tynjuh ïa u ba kata ka long ai ïa kata ka jingdon ka jong phi. God is giving an opportunity to give, offer him whatever he asks for. Amen. Lada phi ai, If you offer him, phin duk? Will you be poor? Trai u ong kumno? What is God saying? Tynjuh ïa kane keiñ, ong Trai. Test this, the Lord says. Tynjuh ïa nga ha kane, ong Trai. Only in this, he says. La ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng. If I will open the doors of heaven. Shisha ngi ïohi ba ka jingim ka jong Isak uba long tang uwei, oh, ka roi kum ki khlur jong ka bneng, ki da long shisha kum ka bneng ka jingroi jong u Isak. And then we see that Isaac being a single-born child, and yet the multitude, how he multiplied over there. Hallelujah. Hallelujah. Phi ai? When you offer, U Blei u plie ka jingkhang jong ka bneng. God will open the windows, gates of heaven. U ong, ngan theh noh kuk na ki thiar jong phi, kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh, bad ngan sneng ïa u nongbam duh jong phi. And pour into your vessel that you will have no room for it, and rebuke the devourer in your life. Amen. U ong kumno? What is he saying? Ngan sneng ïa u nongbam duh. He will rebuke the devourer. Uta u nongïaleh jong phi, u ong, ngan sneng, U Blei. The one who devours you, he says, he will rebuke him. Ki soh jong phi kin ym hap haba ym pat biang ka aïom. Your fruits, when it is not due season, will not fall. U Blei un leh ïa kiei kiei ha ka timing ka jong u na ka bynta jong phi. He will do everything at the right time for you. Oh, un ym leh ïa kiei kiei shuwa ka por ka jong u. He will not do it before the season. Te dei hangta un leh ïa kiei kiei ha ka por ka jong u, ynda la ïeh un leh beit ïa kata. And he will do everything in due time when it is ripe. Hallelujah. Wat ju kyrkieh. So do not be in a hurry. Kumba kyrkieh ka Sarah. Just like Sarah was. Abraham ruh shu leh ka leh noh ba la ong eh ka Sarah. Abraham also obeyed and listened to his wife. Ba dei hangta kwah ban ong ïa phi ne. That is why Sarah. Sarah. U don es, shuwa kata dei Sarai de, Sarai. She was known as Sarai. Hadien ba ka la ngeit la weng noh ïa i ai. After that, the I was removed from her. Mat ka don mih tu nga nga te mynshuwa. Because she always had that self, that I in her. Ma nga. I. Tymmen makna ruh bap ba la bap ruh ka ong ma nga. She was old and yet she says, "I." Ka bniat ruh trai ym don bha, ma nga, ma nga. Did not have teeth enough, but said, "I." U Blei hadien ba ka la kylla kaba mut, U Blei u shim noh ïa uto u ai, u ong, khot kyrteng ïa pha ka Sarah. But after she repented, that I was taken away from her, and then she was named Sarah. Abram. Abram. Abraham. To Abraham. U ong, "I am." Says, "I am." Kut A M de. Because it ends with A M. Ong, nga dei ma nga, I am. Ai u shim noh na ka Sarah, ong, "I am dei ma nga." So he took away the I from Sarai and then said, "I am, I am in your home." Ma nga ha ka jingim jong me. I in your life. Ym dei shuh ma me Abram ne Sarai, hynrei I am ha ka jingim ka jong phi. No longer Sarai or Abram, but I in your life. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. I ba une the great I am, uta uba long, uta uba long. Nga long uba nga long, the I am, un don ha ka jingim ka jong phi. So let this great I am be in your life. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ka dei ïa phi ban shu shakri beit ïa une u I am. For you, it is only to serve this I am. Ban shakri, ban mane, ban ïaroh, aiti ka met ka jong phi ruh ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei, kaba long ka jingshakri kaba jia mynsiem ka jong phi. And just to offer him yourself, your body as a living sacrifice that is pleasing and acceptable to God. Wat ong ngan shakri U Blei tang ha ka mynsiem. Don't say, "I will serve him only in the spirit." Phim lah ban shakri U Blei ha ka mynsiem lada ka doh jong phi kam shakri. You cannot serve him only in the spirit if your body does not serve him. Shakri U Blei, aiti ka met, kam ong aiti ka mynsiem. Aiti ka met ka jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei, ong ka shithi sha ki nong Rom lynnong 12, dkhot ba nyngkong. Ka long ei, kan long kata kein ka jingshakri kaba kynja mynsiem jong phi. Because Romans 12, first verse says to offer your bodies as a living sacrifice that is holy and pleasing and acceptable before the Lord. Dei hangta kwah ban ong ïa phi. That is why. Kata ka dei ka jingshakri. This is kaba U Blei u ong kynmaw. A true worship or service that God will remember. Ba ngan pdiang ïa ka jingainguh thang jong phi. And the offerings and the burnt sacrifice. Don jingjynjar. If there is trouble, mane U Trai. Worship God. Don jingïaleh. If there's trouble, oh, ainguh ïa U Trai. Thank the Lord. Mane, pynkhraw ïa U Blei. Worship and exalt His name. Bun sien em ngi pynkhraw palat ïa ki jingeh. Many times we are exalting these troubles. Dei ïathuh khana ïa ki briew ruh, ani pha tip sa ei, ni jingjynjar jong nga ta ei, ba la palat ta ei ni. And we are only telling stories and upgrading these problems in our life. Ïathuh khana ïa ki briew, don jingjynjar ïathuh khana briew, pha tip ne mei, nga don Blei ba heh ta ei nga. But then why not go and tell people that, you know, I have problems, but I have a greater God? Wat shu ïathuh khana tang pynheh ïa kine ki jingjynjar. So don't make your problems great. Don jingjynjar. There is trouble. Tang ba ong nga don U Blei ba kham heh ki jingjynjar. But say, "I have a greater God who is greater than this trouble." Amen. Wat shu ïathuh khana sha ki briew teng teng, sha ki bym nang duwai ruh em, ïathuh khana, ïathuh khana. Ong ni u lok jong nga la phet, don ba ong idea. Oh, one going, ten coming ta ei. So don't go sharing your problems to these people who cannot even pray for you, saying that, "Oh, my husband left me," and they will give you an idea saying that one has left, 10 may come. Balei pha sngewkyrduh, pyrthei ba pahuh te ei. And then give you ideas like, "Why do you think that you are in lack of man?" Wat ju leit ïathuh khana sha ki briew pyrthei. So don't go on telling your stories or troubles to people of this world. Ïoh ki ai idea ïa phi. So that they may not give you ideas. Ba kita ki idea em kin nang wanrah shuh ka problem ïa ka jingim jong phi. That will bring more problems to you. Ne lei ei, uto ei dang lait ei to. Pynkylli noh nga na ei. See that they will suggest you to Mon ei to. Suggest you with another man. Uto te ei bu shaw shaw phaw phaw ei uto te ni. Shaw shaw phaw phaw, oi, pyni shuh. Tama pisa uto briew em baroh da ka ram suda. So that don't get tempted by these advices and ideas, because you never know what this man is in his life doing. Da la ïa shong. And after you have a life with him, ha ka jaka ban ai tau shaw shaw phaw phaw, hap ai lut ban ban ïa lade. Instead of receiving all the money from him, you are the one who is preparing for him. Hap pynthied juti ïa tau shaw shaw phaw phaw. You have to be the one who's providing for them. Hap pynbam ïa tau shaw shaw phaw phaw, da restaurant hap siew ïa tau shaw shaw phaw phaw. Un ong beit shet da ka siar Khasi nga, man la ka sngi u ong shaw shaw phaw phaw. Hap siew hi pat ïa kata da lade. So see that you don't fall into such temptations. Nang jynjar shuh shuh. So you are not troubled more. Ta ka daw. That is why. Wat ju shim ïa ka idea jong ki briew na ka pyrthei. Don't take worldly people's idea. Wat ju ïathuh khana ruh ïa ki. Don't even share stories with them. Lada ïathuh khana ïa ki, ïathuh tang wei, ong nga don U Blei ba khraw. Because the only thing you need to share with them is that you have a greater God. Amen. Amen. Nga don ïa u I am. I have the I am. Nga don ïa u Jisu. I have Jesus. O kumta sa ei. Is it? Hooid kan ei. And said, "Yes." Pha ruh kumne te pdiang lang noh. So you should also accept him. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Te ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ong lada phi la leh kumta, un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me, bad un pyndep ïa ka jingpyrkhat jong me baroh. And therefore God says, when you have done this, he will grant your heart's desire and fulfill all your plans. Phi shakri U Blei da ka dohnud. You serve God with all your heart, Naduh ka mynsiem. with all your soul, Ym don jingartatien ei, ym don jingpynnud ei, phi leh lut da kaba bha tam ïa U Blei. Without doubt, without hesitation, you give everything to God. U Trai u ong ngan ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. The Lord says, "I will give you your heart's desire." Don jingkwah ne em ha dohnud jong phi? You have a desire in your heart? Kwah ne em kwah? You have? Don jingkwah ne em? You have desire? Katno na pdeng phi don ki jingkwah ha ka jingim? How many of you have desires in life? La kti. Raise your hand. Bym don jingkwah wat thok ïa nga. You have no desire, don't lie to me. Amen. I know you always have desires. Ngi don la ki jong jong jingkwah. We have our own desires and wants. Ki samla ki kwah, mo ki kynthei samla ki kwah ban ïoh da u shakri jong U Blei. Young girls will desire to get a servant of God. Kin ïoh da u shakri original jong U Blei. You will have original servants of God. Ïoh ban duplicate ruh don hi, tang ba kwah ban phin ïoh da u original. There are duplicates as well, but no, you will get original. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lada phi buh ïa ka list ma kane ruh em, u detail ma kane ruh em, u dei ban jrong ba bhabriew, uba handsome shisha, uba leh khuid. Nangta uba care ïa nga, uba ïeit ïa nga. Phin ïoh beit kumta, amen. So if you have all the checklists in your list, you will surely get them. Lada nga pynlut katno noh um pan jingkheiñ na nga. No matter how much I spend, he will not ask accounts. Ka jong u kan dei ka jong nga, ka jong nga kan dei ka jong u. Whatever belongs to him will belong to me. Whatever belongs to me belongs to him. Tip don ha ka jingïadei shi kurim ruh em. You know, in relation between a husband and a wife, Ka lok tang tip ruh u lok don pisa katno, u lok ruh um tip ruh ka lok don pisa katno. Ïa buhrieh te para ma ki. The wife may not know how much the husband has, or the husband does not know how much the wife have. They hide it from one another. Ïa u lok u pan lut. Te ïathuh ïa ka lok ruh, ïa ka lok ka pan lut, te ka daw. Tip la jong la jong eh. So if they tell one another, the one another may ask from one another, so they keep it for themselves. Ka lok da ïoh pisa ka tuh, tuh, buhrieh shini shatai, shini shatai, lehse la kam donkam. So if the wife, Don iwei kong ïa pastor, long pop ne mynta u lok. So once a lady asked me, "Pastor, is it sin to steal from your husband?" Ym long pop namar u lok u dei jong phi. Naduh ka sngi pynïathoh long kawei, phi la long duh mynta ka sngi, ka mut ka pisa long kawei, phim tuh. So I said, "Since you are one, you're no longer two." Shim beit katba nang ban shim. So as much as you want, you can take from him because he belongs to you. Tuh shano pisa la jong. So how can you steal your own money? Ta ka daw u buh shatu, thad shatu, shim beit, buhrieh beit. So wherever he's drying and keeping, take it and hide it. Long pop ban tuh pisa u lok? Is it sin to steal from your husband? Hooid ne em? Em, to beit. No. So you can. Ïaroh ïa U Trai. Da dei u khapnap lei to kham bun. So if your husband is a miser, you can steal more from him. Lada dei ba sbun dam donkam hi re ban to, dei na. If your husband is generous, you need not steal from him. La dap ten to lei ïa u shu pat, dei na. Because he's providing. Katba pan wai beit shu pan jingkheiñ re. Shim khun, shim kmie ki khun, leh phi katba mon. To kumno haba long kumta pat, dei na. So why would you steal from a husband who's providing all your needs? Lok la lot te trai ka lah ban. So unless if it's a greedy wife, she would. Te dei ta. That is why. Haba phi ïa shongkurim. When you are married, wat ong ka jong nga. Don't say, "This belongs to me." Hap ong beit ka jong ngi. Say, "It belongs to us." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U lok ruh ban tip ka lok don pisa katno, u lok ruh dei ban tip ka lok, ka lok dei ban tip ïa u lok. Wat jia buhrieh re. Amen. So both the husband and wife should know one another and not hide from one another. Namar kumta te ka mut ym dei re shi tnga, phim long kawei re. Otherwise, you are not one. Lada ym long kawei ki khun ban dei jong no? If you are not one, then who does the children belong to? Khun kynthei dei jong pha, khun shynrang dei jong nga. Ta ta la wai than. The daughter belongs to you, son belongs to me, then that's the end of your relation. Phi sngew shisien ba ïashoh ïa ki khun? Remember once there were these children fighting? Kane ka briew la don lok lypa, la don khun lypa, une u briew la don lok lypa, la don khun lypa. Ïa shongkha ba ïoh khun. So there were these couples who already had their own children and got together. Hadien ba la ïashong ba la ïoh khun de. And had their children. Hadien ta ki ïashoh kein. Khun jong ine ruh shoh ine, khun jong une ruh shoh ine. Ki ong khun jong pha, khun jong nga shoh khun jong ngi. So they were saying, "Your child and my child are beating up our child." Ki don ki longïing, khun jong pha, khun jong nga shoh khun jong ngi. So there are families, they say this. Te dei hangta haba ngi shongkurim. That is why when we are married, haba ngin long kawei. Amen. Let us be one. Lada phi shong ïa ka briew kaba la don khun lypa, ong beit dei khun jong nga. So if you are taking a wife who already has a child, say, mano phah ïoh ïa ka briew ba la don khun lypa? Because no one told you to take up a wife who already have a child. Ba kwah ban ïoh ka tymmen, hap ong beit khun jong nga hi. So if you want it, then you should accept it. Don samla briew, i mon ïa ka briew ba la don khun. Ta shong ka shong tang ba hap ong beit khun jong nga. So whatever the situation is, you should accept the child as your own. Da phi sbun leh kumta to. So if you're generous and kind, do that. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong. So the word of God says, un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud jong me. He will give you your heart's desire. Phi u samla ruh lada phi kwah ïa ka briew ka jingim jong phi, un ai beit ïa kata ka dream girl ka jingim jong phi. So you young men as well, if you want a dream girl, God will definitely give you. Amen. Amen. Un ai beit ïa kaba biang beit na bynta jong phi. And give you the most suitable. Un ai beit ïa kaba biang palat. The most suitable for you. Lada phi pynsngewbha ïa U Blei. If you please the Lord. Un ai beit ïa kaba best tam. Amen. He will give you the best. Amen. Un ym ai da kaba kyntait. He will not give you the one that is already rejected. Un ym ai da ka second hand. Not give you a second hand. Un ai beit da ka brand new na showroom. But give you a brand new. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Phi kwah aïu ka jingim jong phi? So he'll ask you, "What do you want?" Phi ong, Trai, nga la thait shong ïing wai. Phi trai U Blei um ai ïing re phi. So if you are tired of living as a tenant, God will not give you your own home. Nga ju ong ïa kane kawei, lada U Blei kat ïa ka bneng kaba rem tam u ai ei, trai tang ita i ïing iba rit un ym lah sa ban ai phi. So if God will give us heaven, then why not our own home? Un ym ai ïing la jong ïa phi. Will he not give you? Khyndew dei jong no? Who does this earth belong to? Khyndew dei jong no? Who does the earth belong to? Dei jong u tnga jong phi. It is your bridegroom's. Jong U Jisu. Jesus. Te lada phi don bad u trai, pynshong ïa phi shabar. So if you are with him, will he leave you outside? Khyndew dei jong no? Who does the earth belong to? Jong U Jisu. Jisu dei uei? Belongs to Jesus. Ym dei u tnga jong phi. Who is Jesus? He is your bridegroom. Te lada u tnga jong phi, khyndew dei jong u, phin ym ïoh sa khyndew. So if it belongs to him, then will you not receive it? Ïoh beit. Definitely. Amen. Amen. Un ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. Give you your heart's desire. Te da ba ngi shakri U Blei, ngi long excited man la ka sngi em, namar ka jingim ka subang beit, pdeng jingeh jingjynjar, kane ka shipang la jah. Nga kmen beit namar ba kane ka ban sa wan ka dei kaba best palat. That is why we serve God with all excitement and happiness despite trouble, because we know that they are only temporary and we are going to be happy. Namar ngi tip beit ïa kane kawei. Because I know this. ba la ki bun makna ki jingjynjar em, haba hok U Blei un pyllait ïa u na ki baroh. Because even if there are many trouble, but God is going to free them from all. Amen. Amen. Te lada phi don jingjynjar jingim, no problem lei lei. So it's okay if you have troubles in life. Sa lait beit. You will be free from them. Jynjar leh 10 snem. You will be troubled for 10 years. 10 snem nga tharai la slem than phi. 10 years will be too many. Namar ka la ba mut da haduh 10 snem te. Because you'll not repent till 10 years. Da la phi la shakri bha ïa U Blei da slem eh ruh 3 snem. And the longest would be like 3 years. Nga sngew ïa kata. I feel that. Nga shem ïa lade 3 snem da jynjar eh ruh. I've experienced myself. It would be hardly 3 years that I was in trouble. Ngam tip ïa phi re. Ym slem re, nga ong ïa phi, ym slem than. I don't know about you, but I'm telling you, it will not take too much time. U Blei un sngewbang ïa re ban tynjuh shi tynjuh ïa ngi ruh. Because God does not enjoy to test us over and over. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata mo, lada ngi pule ruh na kane ka Salm kaba, kano, 11. Because Psalm 11 says, ka dkhot kaba 5. In verse 5, ka U Trai u tynjuh ïa u bahok. The Lord tests the righteous. U Trai u tynjuh ïa no? Who does the Lord test? Ïa u bahok. He tests the righteous. Ki jynjar kin wan bha hi. Troubles will come. But no problem. But no problem. U Job u ong kumno? What does Job say? 23:10. In 23:10. Job 23:10 ka ong, kane ka dkhot ba kham shadien ka ong, tang da ba 10 ito ka ong. Hynrei u ithuh ïa ka lynti ba nga ïaid. But he knows the way that I take. Phi ïaid ïa ka jingjynjar, U Trai u ithuh ïa ka lynti. If you walk through trouble, God knows the way. Ynda u la tynjuh ïa nga, when he has tested me, ngan mih noh kum ka ksiar. And tried me, I shall come out as gold. Da la lait na ka jingjynjar, when I'm free from the trouble, phin ïoh ïa kaei? What will you receive? Ïa kaei? What would you receive? Hadien ki jingtynjuh don kaei? After trial comes, phin mih noh kum kaei? You will come out as, kum kaei? As, kum kaei? As. Sbang ne ym don ksiar? Aren't you glad to wear gold? 1 lak nga tharai. Na kano mynta shi tola. 90. Kano ne? I don't know. Nga ïohsngew kumta de na. And you know, gold are very expensive. Tip, tip na ita. Kano ba die ksiar ne, don bun die ksiar ne. Kano? 95,000. Yeah. So ka kyrdan man la ka sngi ka ksiar. So the price of gold keep goes up every day. Te dei kumta ka kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Ka nang slem ki jingtynjuh, kata ka dor ruh ka nang kiew. The more the trouble, the more the gold is going to be expensive. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Sbang. Aren't you happy? Phi la ïaid lyngba ki jingtynjuh. That when you have passed through these troubles, phin mih noh kum ka ksiar. You will come up like gold. Best palat. It's too good. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phi ïaid lyngba ki um, jai ïa phi. What happened? We walk past through the river. You will not drown. Trai ong ryngkat ba phi la rai noh mynne. Haba ïaid lyngba ki um, men long lem bad nga, A Trai. Haba nga ïaid lyngba ki wah, kin tlep ïa phi? Will it drown you? Phi ïaid lyngba ka ding, phin ing? What happens when you walk past through the fire? It will not burn you. Lyngba ki ding ki lah ban jliah ïa phi. And the fire will not lick you. Lada phi ïaid lyngba ki jingtynjuh, no problem, U Jisu ïaid bad phi. Because God, Jesus is walking with you. Amen. Amen. U ïaid bad phi. He's walking with you. Te dei hangta ka ktien jong U Blei, Jakob 1:2 ka ong, to ñiew ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi ïaid ïa ki jingtynjuh kiba bun jait. That is why James 1 verse 2 says, "Count blessing all times when you are into afflictions." Phi duk. If you're poor, phi kyrduh. You're in lack of. Ong Trai, nga tip ngan sa riewspah. Say, "Lord, I know that I will be rich." Da ka jingkynrei spah ka jong me, Trai. By your riches. Ha ka burom ka jong me. In your glory. Hallelujah. Hallelujah. Phi pang, ong Trai, nga tip ngan ym ïap hynrei ngan im. If you are sick, say, "Lord, I know I will not die, but I will live." Ngam ong re kito ba la dap 80 snem ki duwai pynkhiah, pynkhiah. Nga teng teng da leit duwai kumto nga peit shuwa ki bahaïing. Kumno ki long namar ba la ong Trai pynkhiah ïa ine i tymmen bahaïing pat la wit te. So they are in their Namar kine ki ong pastor duwai, ki ong duwai ban im ne ban ïap, ki ong duwai pastor. La tymmen te la leit oh hajuh, la leit hajuh em la thait te la tymmen la dei por ïap te. Nai duwai ban ïoh khiah, Trai. Pule ki jingkhang jong ka bneng. So there are people I have to look carefully at how I pray for them, because there are some, for their age is enough for them to live in this world. So by 80, even I would want to leave. Hynrei da dei 50, 60, ta hap duwai ban khiah. But if it's 50, 60, then we need to pray that we'll be healed. Ka mon jong U Blei ka dei beit 80 snem. Because the will of God says 80 years. Bad u ong lada phi shakri bha ïa nga, ngan pynhun ïa phi ruh da kaba slem ka rta, phi lah ban tam ïa kata ruh. And God says, "I will bless you with old age." And you can even Ngan pyni ha me la ka jingpynim. And show you my salvation. Ong ka Salm 91, ka dkhot ba 15, 16. In Psalms 91 it says, Te dei hangta lada pang khyllung ne da pang kiba dang samla ne ki samla rangbah, lada dei rta ban im em, duwai beit. Ngan im, ngan ym ïap. That is why when you see these youth or young ones who have to live, they will pray that they will live. Wat ju peit than, lehse nga i bun sien ruh ba pang em ki peit peit hi Delhi. Ni long kumno to ini. So there are people who are sick who keep on checking at themselves. Don tu ba pang ryndang ki ang shi ang ha ïit, peit peit ni long kumno to ryndang. Wat ju peit to ryndang jong phi. Ong ngan im, jingpang phet. So if you are sick, say, "Sickness will leave me." Amen. Amen. Wat ju ong re, long ka mon jong me Trai. Don't say, "Lord, let thy will be done." What is the will of God? Ban ïap kloi? To die early? Khlem leh ei na bynta U Blei shu ïap kloi, te leh kumno pat? Without doing anything for God, how can you die early? Jisu im 33 snem. Jesus lived for 33 years after fulfilling the will of God, of the Father. Te dei hangta u aiti noh ka jingim, kata ka dei ka mission ka jong u Jisu wan shane ka pyrthei. For that is what his mission was to complete. Ngam ong ba baroh ngi dei kum u Jisu ngi im tang 33 snem. Not like Jesus will live only 33 years. Lada phi im da u Trai, lada phin ïap noh ruh best. Amen. Phi shah pynïap ne phi shah leit shano shano, phi shah pynïap na bynta ka kyrteng Jisu. Ym lei lei kata, hynrei ai ba ka jingpang kan ym lah ban pynïap ïa phi. Amen. But to die for Jesus is okay, but not to die out of sickness. Pyrthei ruh la jan imat. Because the world is coming to an end soon. Ngam tip kane ka thma Israel mynta kan poi shano. Now, I don't know this war of Israel is going where. Mynta Hamas ruh ïaleh. Waging with Hamas. Lebanon, Hezbollah ruh ïaleh. With Lebanon, Hezbollah. Syria ruh ïaleh. Syria. Mynta sa u Iran ruh ïaleh. Also joining in Iran. Sa u Iraq ruh ïaleh. Iraq. Sa u Egypt sa tang katno ruh un ïaleh. Even Egypt joining in soon. Ngam tip shaei kan poi kane ka thma. Now, I don't know where is it leading. Ba nga tip, haba nga peit ïa ka Bible prophecy. But I know that as we read from the Bible and its prophecy, ka pyrthei te kan nang jynjar hi. The world will still have its trouble. Hynrei ngi kiba ngeit te. But we who believe in him, ngin lait na ka jingjynjar. We will be free from these troubles. Amen. Don ki ong na pastor na phim ju ïalap ïa kitab Jingpynpaw. Some say, "Pastor, you don't preach about Revelation." Ka Jingpynpaw ka dei ngi ba ngin tip. Revelation is for us to know. Ngi dei ban tip ïa ka kitab Jingpynpaw. We have to know the book of Revelation. Tangba kynmaw kane kawei. But remember this. Ynda la wan ka jingrong noh. When rapture comes, ngin sa peit na bneng ïa ka jingpyndep ïa kitab Jingpynpaw. We will look at the completion of Revelations from heaven. Ngi te kynjai bad Jisu. We would be resting with Jesus. Are, ïaroh Trai. Praise the Lord. Ynda la wan ka jingrong noh, 7 snem ka jingsynshar mrad khlaw. Because 7 years of reigning of the beast. Hadien jingrong noh, sa 7 snem ka jingrong, ka jingsynshar mrad khlaw. So that is how he will rule after the rapture. Balei ka Israel em ka ïaleh haduh katne em, namar ba ka kwah tang ïa kawei ba kata ka long ba ka kwah ban tei noh ïa ka temple. Namar haduh mynta kim don jingkñia ba ki sngew ba la dap shibun kata ka pop jong ki. Khlem ka jingkñia ym don ka jingmap ïa ka pop. Te dei te ki kwah palat mynta ban tei kata ka temple. And this is the reason why this nation is waging war, because they want to build this temple. Namar kane ka jaka kaba ki shna ïa ka temple ka dei ha ka jaka jong ki Palestine. Because the place where they want to build the temple is in Palestinian. Ka don hangto hapoh Temple Mount, ïa kaba ka don kata ka Al-Aqsa Mosque, ba ka don katu ka Dome of Rock hangto kaba la shna ïa ka mosque jong ki Muslim. Because whereupon stands this mosque? Ki kwah ban pynher noh ïa kato. They want to destroy it. Te ban pynher ïa kato, hap pynher shuwa ïa ki ri Muslim. And before that, they have to destroy these nations. Hangta kin sa lah ban tei kata ka temple jong ki. Where they can build this temple. Te dei ta u Jiw haduh mynta em un ym ailad lane un ym sngap, un leh beit tad haduh ba un poi shata. That is why the Jew will do all it can to reach there. Ba dei hangta u mrad khlaw un sa wan ban wanrah ïa ka jingsuk. And this is where the beast will come to bring peace. Mynta te, mynta sa peit. Now you will see. Un sa mih u mrad khlaw. The beast will come. Dei hangta ka jingrong noh ka la jan, nga kwah ban ong ïa phi. And therefore, rapture is coming soon. That is why we need to prepare ourselves. Ai nguh ïa U Blei ngi la dep pynkhreh namar ngi la pdiang ïa U Jisu. We thank God that we have prepared ourselves because we have received Christ. La pat pdiang, pdiang bha noh. Amen. If you have not, then you need to receive him. Ka jingpynim em nga sngewtynnat ban pyrkhat ne, ka jingpynim ka jong ngi em kam dei kumba ngi hap ban leh test shuwa hadien nangta. hap rung ha kata ka college, hadien nangta phi hap leh bha kata ki exam, ba hadien nangta sa don sa ka final exam. Katkum ka jingleh ka jong phi, katkum kata ka performance ka jong phi, phi lah ban pass. Kata kam dei ka jingïaid lynti jong u Khristan. You know, this is what I'd like to think about salvation, where we need not go through entrance tests or go through various performances, and according to our performances will be graded. Ki niam ki hikai ïa kata. Because this is what religion teaches. Lada phi lah ban leh bha kane ka jingim, leh kumne, leh kumta, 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 da la tynjuh ïa phi, phi biang ki marks ki jong phi, te kumta phin pass, ba phin rung sha bneng. That in order to enter heaven, you need to go through various tests. Kynmaw kane kawei ba baroh ngi la dep fail lypa. But remember, we have all failed. Ngim long qualify ruh ban leh ka entrance test. We are not even qualified to do the entrance test. Namar u Jisu. But because of Jesus, Da ka jingaiei ka jong u la pynim ïa ngi. By His grace we are saved. Kam dei da ka jingleh. Not by our actions. Hynrei u la pynkhreh ïa kita ki jingleh babha ka jong u. But He prepared all His good doings Na ka bynta jong ngi kiba ngeit. For us who believe. Hallelujah. Hallelujah. Kam dei da ka jingleh ba la pynim ïa ngi. Not by our actions that we were saved. Hynrei U Blei u la pynkhreh lypa ïa kita ki jingleh ki jong u khnang ba ngin ïoh ban leh kmen ha kita kiei kiei baroh. But God has already prepared His good doings so that we can win over it. Dei nangta kwah ban ong ïa phi. That is what I like to tell you. Kine ki jingjynjar ka pyrthei baroh. These troubles of this world Te nga kwah ban ong ïa phi kim long ei ei ruh em. Are nothing Ban ïanujor bad ka burom kaban sa wan. To compare to the glory that is coming. U Blei un pyllait ïa phi na ka jingïaleh. God has freed you from this trouble. Bad kaba kham khraw nangta un rah noh ïa phi nangne ha ka jingrong noh ka jong u. And greater than that is to lift you up and take you in that rapture. Ngin lait beit na ki jingeh. We will be free from this trouble. Namar u Jisu u dei ma u ba la wan sha pyrthei ban pyllait ïa ngi na ka dujok. Because Jesus is the one who came down to take us away and free us from hell. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Te dei nangta nga ong ïa phi. That is why I'm telling you, Kaei kaei kaba ngi leh ha kane ka pyrthei, all that we do in this earth, un ai beit ïa ka jingkwah ka dohnud jong phi. He will give you your heart's desire. If you have served Him, La mane, you have worshipped Him, phi la aiti lut ïa lade, you have offered yourself, phi la kylla kaba mut shisha, you have truly repented, ka jingim ka jong phi ka dei kaba kmen tam. Your life will be the most happiest. Amen. Amen. U Trai u ong ngan ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. The Lord says, "I'll give you your heart's desire." Ngi don hangne pyrthei ngi kwah ki ïing ki sem ki kali kine kitai, hynrei kaba kham kongsan ngi kwah ban ïoh ïa ka bneng ba ngin ïoh diang beit ïa kata khlem jingartatien. As long as we are here on earth, we want a lot of earthly things, but more than that, heaven, God is going to give us. Amen. Amen. Un ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. He'll give you your heart's desire. Un pyndep ïa ka jingpyrkhat jong phi baroh. And fulfill all your plans. Nga kwah ban ong ïa phi. Like to tell you Ba U Blei u la dep pyrkhat lypa na ka bynta jong phi. That God has already thought about you. Jeremiah 29:11 ka ong, "For I know the plans I have for you." Namar nga tip ïa kaei ba nga mut na bynta jong phi. Jeremiah 29 verse 11 says, "For I know the thoughts, the plans I have for you." Ka jingmut jong ka jingkyrkhu, ym jong ka jingtim. The thoughts of blessings and not of curse. Ka jingbha, ym dei ka jingsniew. Of a blessing and not of curse. Nga la pyrkhat lypa ïa kata na bynta jong phi. That is what I have already planned for you. Ba ngan ai ïa phi ïa ka jingkyrmen. And give you hope. Bad ïa kata kaban sa wan ka jong phi. And a future. Kaei kaban sa wan? What is coming? Kiei kiei kiban sa wan? Things that are coming. Ki dei kiba don jingkyrmen. Already have hope in it. Ba ka dei kata ka jingkyrmen ka jong ngi ka long beit. And our hope Ba ngin don bad u Jisu bymjukut, bymjukut. Is to be with Jesus for eternity. Amen. Amen. Lada ngi la don bad u Jisu naduh mynta. If we are with Jesus right from now, Ngin don bad u sha bymjukut. We'll be with him to eternity. Lada ngim don bad u Jisu nangne. But if we don't have him now, Wat khmih lynti ngin don bad u sha bneng. Don't expect that you will be with him in heaven. Trai un kyrkhu ïa ngi. God will bless us. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ngan pynkut noh syndon. Word of God says this. Ngin leh risa ha ka jingpynim jong me. And we will shout for joy over his salvation. Bad ha ka kyrteng U Blei jong ngi ngin sih ïa la ka lama. And in the name of our God, set up our banners. Namar U Trai u la pynim ïa ngi, ngin long ki briew kiba risa. For God has saved us, we will be joyful. Ngi dei ki briew kiba la jop. We are people who have won. Ngi dei ki briew kiba kmen. We are joyful. Ngin long ki briew kiba dap da ka jingkmen. People who are filled with joy. Ngin ïa kmen, ngin ïa shad kmen ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. And we will shout in joy, says the word of God. Ba ngin sih ïa ka lama. And we'll set up our banners. Ka lama jong ka jingjop. The banner of victory. Namar u Jisu u la dep jop. Because Jesus have already won. Ngin sih man la ka sngi kata ka lama jong ka jingjop. And we will set that banner of victory every day. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phin risa? You will shout Ne phin ïaw? Or cry. Ha? Phin risa ne phin ïam? So you will shout Risa da ka jingkmen. Amen. with joy. Ym dei ban ïam ba sngewsih. Shed tears because you're sad. Ïam namar ba phi kmen. But cry because you're happy. Ïam namar ba sngewnguh. Because you are in gratitude. Ïam namar phi ïeit U Trai. Because you love the Lord. Ym dei ban ïam namar ngi sngewsih. Not because we are sad or in trouble. Ïam namar phi ïeit U Trai. But because we are in love with Him. Trai un ai bor ïa ngi. God will give us the strength. Ngin sieh beit ka lama jong ka jingjop. We will set the banner of victory. Trai un pyndep ïa ka jingkyrpad jong me baroh. God will fulfill all our plans. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi ïeng lang na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por mynta. As we rise up from our seat, Nga kmen ba U Trai u ai kane ka khubor ha kane ka sngi. I'm so glad to get this message from God. Hallelujah. Ka don ka jingkyrmen ïa ngi kiba ngeit. There is hope for us believers. Ngi tip ba ngin lait beit na ka jingjynjar baroh. We know that we'll be free from all these trouble. Kmen ha la ka sngi. Rejoice every day. Haba phi hap ïa ka jingtynjuh kiba bun jait. And be glad and be thankful when you fall into various temptations, for the Bible says, Ba haba la tynjuh ïa phi, when you are tested, phin ïoh diang ïa ka pansngiat ka jingim. you will receive the crown of life. Amen. Amen. Jakob 1:12 ka ong, phin ïoh pdiang ïa kata ka pansngiat jong ka jingim. This is the crown of salvation. Hallelujah. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Let us pray. Ngin ainguh ïa U Trai. Thanking God Ba u la pynim ïa ngi. that He has saved us. Ngin ainguh ïa U Trai. Thanking God Ba u la ïeit ïa ngi. that He has loved us. Ngin ainguh ïa U Trai. And thanking God Ba un pyllait ïa ngi. that He will free us Na ka jingjynjar. from all the troubles Kaba mynta of today bad ïa kata kaban sa wan. and the one that is coming. Ngin ainguh lypa ïa U Trai. We'll thank Him beforehand. Ngin ïa leit lang ha ka jingduwai ha kane ka por. Let us thank Him in prayer. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa. Father, we come to thank you Ïa kane ka por kaba kordor, for this precious time. Trai, me dei U Blei. Lord, you are God. Ba pyllait ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Who free us from all our troubles. Trai, me tynjuh ïa ngi. Lord, you test us. Bad ngi tip ko Kynrad. And we know, Lord, Ngin ym sah sah ha ka jingtynjuh. that we will not remain in the same trouble. Hynrei Trai, ngin mih pat na ka jingtynjuh kumta ka ksiar. But we will leave from this trouble and receive the gold. Bad ngi tip haba ngi don ha ka jingtynjuh. And we know that we are in this test. Me la pynkhreh ruh ïa ka lynti ban lait na kata. You have prepared a way for us to escape. Ngi tip ko Trai ngin lait. We know that we will escape. Ngi tip te Trai men pyllait ïa ngi. We know that you will free us Na kine ki jingjynjar kiba mynta. from all these troubles of today Bad na kine ki jingjynjar kiban sa wan. and the troubles that are coming. Ko ki jingjynjar kiban sa wan ka eh than. The troubles that are coming are too tough. Hynrei Trai men ri khop ïa ngi. But Lord, you will take care of us. Oh, ka ktien ka jong me ka ong te Trai. For your word says, Lord, Me la kular te Trai. you have promised. Oh, ka ktien ka jong me ka ong. For your word says, Naba nga la ri skhem ïa ka ktien ka jingïaishah jong nga. But you have kept the words in my heart. Te nga ruh ngan ri kyndong ïa pha na ka por ka jingtynjuh. And I will care about you in times of test. Kaban sa jia long ha ka pyrthei baroh kawei. That is going to happen around the world. Ban tynjuh khein kita kiba shong ha ka khyndew. You will test all those who reside in this world. Kiba don ha ka khyndew kin sa shah tynjuh da ka jingtynjuh kaba khraw. Those who are in this earth will be tested with a great test. Hynrei ainguh Trai ka jingrong noh ka la jan. But we thank you, Lord, for the rapturous coming soon. Nga ngeit men buhrieh ïa ngi ko Trai. And I believe you will hide us, Lord. Men rah ïa ngi ha ka thapniang ki jong me. And raise us and lift us in your wings. Men kdup ïa ngi hapoh ki thapniang ki jong me. And embrace us in your wings. Men ri kyndong ïa ngi kumba ka ktien ka jong me ka ong. And care for us, Lord, as your word says. Ko men ri kyndong ïa ngi na ka por ka jingtynjuh. And care and protect us from the times of trouble. Ainguh ïa me Trai. Thank you, Lord. Ngi tip ba ka jingwan ka jong me ka la hajan. We know that your coming is soon. Haba ngi peit ïa ka jingjia ha ka pyrthei baroh kawei. When we look at the things happening around the world, Ki dak ki shin ki pyni. all the signs and wonders shows Ba ka jingjynjar kaba khraw kan sa wan. that a great tribulation is coming. Hynrei nga tip ïa kane kawei. But I know this, Me la kular ban pyllait ïa ngi na kata ka jingjynjar baroh. that you have promised to free us from all these troubles. Ngi ainguh ïa me Trai. We thank you, Lord. Ngi ainguh ïa me Trai. We thank you. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Duwai na ka bynta jong phi ruh kiba ha ïing ha sem ka jong phi. I'd like to pray for you as well who are watching us from home. Wat ai phi long tang ki nongïohsngew ïa ka ktien. Don't just be who are hearers of the word, Kylla kaba mut shisha. but repent truly Pdiang shisha ïa U Jisu. and receive Jesus. Wat leh pop shuh. Do not sin anymore. Ïoh ba phin hap ha ka jingtynjuh kiba jynjar shisha. See that you don't fall into these tests and temptations Kaba jynjar shisha. and these troubles. Ka lad ka dang don. For there is a chance for you. Ka lynti ka dang don. There is a way for you. Kylla kaba mut. Repent. Kylla kaba mut. Repent. Lehse don napdeng jong phi kane ka jaka. If there's anyone among you, Phim pat da sngewthikna ïa ka jingpynim ka jong U Blei. you are not sure about the salvation of God. Ngam pat sngewthikna. You are not sure about it. Ngam da sngewthuh sngewthaw. You don't understand about it. Tip nga la ïoh ne ngam pat ïoh ïa ka jingpynim. You're still questioning if I am saved or not. Tip nga la ïoh ne ngam ïoh ïa u Jisu. I don't know if I have received Jesus or not. Ka dang don ka jingsngew artatien. There is a doubt going on. Ngin ïa duwai ha kane ka por nangta. We will pray for you as well. Phi lah ban wan shane shakhmat. You can come forward. Phi lah ban wan ban aiti thymmai hi lade ha kane ka sngi. You can come and surrender yourself again to Jesus. Ban pynskhem ïa ka jingïadei ka jong phi bad u Jisu. So that you establish your relation again with Jesus. Pynskhem ïa ka jingïadei. That you have a new relation with Him. Kane ka sngi. On this day, Kane ka 6 tarik. The 6th Jong une u bnai October. Of October, 2024. 2024. Ka dei ka sngi kaban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Is a day that will change your life. Kaban pynkylla ïa ka bymjukut ka jong phi. To change your eternity. Ka sngi kaba phi wan ban pynskhem ïa lade. A day that you come to establish yourself. Ba phi dei jong u Jisu. And say that you belong to Jesus. Phi pynskhem ïa lade. And then you say Ba phi dei ba la siewspah jong U Trai. That you have been paid a price by Jesus. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi. Phi lah ban wan ha kane ka por ïoh ban duwai. You can come. Pynskhem ha kane ka sngi. And then you be sure. Lehse don hapdeng jong phi phim khlem kynmaw ruh ïa ka sngi ka tarik ïa u bnai ba phi pdiang ïa u Jisu. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba phin sah jingkynmaw. If you don't remember, you don't have the days when did you receive Jesus in your life, let this be the day that you remember. Trai un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Trai un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Hallelujah. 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 Trai un pynsleh ïa phi. God will anoint you. Ïa ban duwai bad nga, ong Trai Jisu. Say, Lord Jesus, Nga ainguh ïa me. I thank you Ba me ïeit ïa nga. That you love me. Me dang ailad ïa nga. You're giving me a chance Haduh kane ka sngi. Until this day Ba ngan pynskhem that I can establish ïa ka jingïadei ka jong nga bad me. My relation with you. Ba naduh mynta ka sngi, Trai, From this day, Lord, nga la rai I decided ban kylla kaba mut shisha. I will truly repent Bad ban bud ïa me. And follow you. Map ïa nga, Trai. Forgive me, Lord. Sait ïa nga Wash me da ka snam jong me. By your blood. Nga pdiang ïa me I receive you kum U Trai as my Lord bad U Nongpynim jong nga. And my Savior. Ha kane ka sngi On this day, la kha pat ïa nga. I'm born again. Kane ka 6 tarik The 6th u bnai October of October, 2024. 2024 Ka dei ka sngi kha ba kynja mynsiem. Is my birth of the Spirit. La kha pat ïa nga ha kane ka sngi. I've been born again this day. La thoh ïa ka kyrteng jong nga ha kane ka sngi. My name is written on this day Ha ka kitab jong ka jingim. In the book of life. Bad nga da sngewthikna And I am confident ba la pynim ïa nga that I've been saved da ka jingaiei ka jong U Jisu. By your grace. Amen. Amen. Ïoh ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por mynta katba ka praise worship ka nang ïalam ïa ka jingrwai. Hallelujah. Nga khot ïa ki shakri ki jong U Blei ha kane ka por. Ïoh ban duwai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me ïeit ïa nga. Yes, Lord. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Nga kylli ha lade, kumno me ïeit ïa nga. Halor ka pop bad jingleh me wad ïa nga. Man ka por ba pyrkhat ïa ka ummat. Iwei pa iwei ba phi ïa long kumta. Pynbna ba ong me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. O me ïeit ïa nga. Mem thew ïa jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Kham khraw ïa kiei kiei, jingïeit maya U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïap namar. Kham khraw ïa kiei kiei, jingïeit maya U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïap namar. Ba me ïeit ïa nga, o me ïeit ïa nga, ngam thew ïa ka jingleh jong. Jingïeit jong me, me ïeit ïa nga Trai. O me ïeit ïa nga, o me ïeit ïa nga, mem thew ïa ka jingleh jong nga. O jingïeit jong me Trai me ïeit, hynrei me ïeit ïa nga. O me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, o shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. O me ïeit ïa nga, mem thew ïa ka jingleh jong nga. O jingïeit jong me Trai me ïeit, o namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, o namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, o namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen, o namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh, nga ïoh ïa ka jingkmen. Me ïeit ïa nga, me ïeit ïa nga, hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. O me ïeit ïa nga, mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh. O namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Jisu nga ïeng hangne, namar U Jisu nga ïoh jingkmen. O namar U Jisu nga long kumne, namar U Jisu don jingkyrmen, namar U Shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit, me ïeit ïa nga. Me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Oh, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Oh, jingïeit jong me Trai me ïeit, me dei, me ïeit ïa nga. Oh, me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna. Oh, shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga. Oh, me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Kham khraw ïa kiei kiei, jingïeit maya U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïatnang. Kham khraw ïa kiei kiei, jingïeit maya U Blei. Me wan khnang na bneng shane sha pyrthei, jingïeit haduh jingïapnamar. Ba me ïeit ïa nga, oh me ïeit ïa nga. Hapdeng shibun ki jingduna, oh shibun ki jingbakla, hynrei me ïeit ïa nga, oh me ïeit ïa nga. Mem thew ïa ka jingleh jong nga. Jingïeit jong me Trai me ïeit shuwa ïa nga. Namar U Jisu nga long hangne. Namar U there's anyone who thinks there is a pain in your body, Ngin duwai ruh namar ki bahaïing ki basem jong phi, don em ki bahaïing jong phi kiba pang? We would also like to pray for your relatives at home who are sick. Ngin duwai namar jong phi, wan shane kiba pang, ngin ïoh ban duwai namar jong phi. Ale. So I'd like to pray for healing. You can leave your place and come. Katba ki dang wan ngan duwai namar jong phi ruh ki bahaïing hasem. And we'd also like to pray for you as well who are watching us. Phi thiah ka jingpang phi shitom. So we can see that you are sleeping, you are lying in sickness. Ba la ai drip ïa phi. And you have been given drips. Oxygen ruh ka don. There's oxygen. Trai un thiah ïa phi. God is going to heal you. Trai, ha kane ka por nga wan ha khmat jong me. Lord, I come before you. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Nga bthah ïa kane ka jingpang. And to rebuke all this pain. Kan ym lah ban teh ban khum shuh ïa ka met jong phi. Will not chain or bound this body. Kane ka jingpang ka wan na u ksuid. For the sickness has come from Satan. Ka wan na u bymman. It has come from the evil. Na u Soitan. From the devil. Ka hap ban phet noh mynta. It has to leave right now. Mih. Leave. Nga da hukum ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus, we command. Mih na kane ka met. Leave this body. Kan ym lah shuh ban pynshitom. You cannot suffer this body anymore. Namar ka met ka dei ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid. For this is the body where the Spirit of the Lord comes. For it has been paid a ransom. La thied ïa ka da ka dor ba ka snam. It has been bought by a price of the precious blood. And it be healed. Phin donkam shuh ban ring da ka oxygen. You need not take through this oxygen. Donkam shuh ban leh da ki drip, U Trai pynkhiah ïa phi mynta. You don't need all these drips, for the Lord is healing you right now. Sngewthuh ba U Blei pynkhiah. And feel and know that God is healing you. Phi la khiah. You are healed. Kam pher jingpang aïu phi don. Doesn't matter what kind of sickness you have. La mih lut mynta baroh ha ka kyrteng U Jisu. It has left you in the name of Jesus. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. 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 Rwai, rwai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pynkhiah, me pynkylla, me pyllait na jingïap, me ri me ïada, jingkit bad jingim, bym dei hok kein ban ïoh, la kut lad kut lynti, tang na me Trai.